isnei jo metrai ngidon hapo jong nakat pelau jong yeng ke bakentang ka jo metrai jabania ceprang ye na jing syakri kutangi duai ke jing don kat jo metrai menialam ru dalau jong musim jo me yak banta barok kutrai ke jing syakri ke jong impikun ke jo metrai sngau aplei hating ji sungpan amen. Ya seorang ketemu jiwa aspa penyu.
전통의 넘쳐 이곳을 무시하다 아름다운 길 넘쳐받은다 만지작 받고 넘받던 김야요 구바구 넘기 잘하는 내 꿈
haba atrai ki kam jo me perkha Tonya soalang tu jing roi ba shispa we jing roi ba shispa we Oh
Jiroi tu jiroi ba sispa hanya kundai. Kani kalong kajing kerpat, yai driver ibanyak ya kali ML04B, lai pra-prasan in subha banyak kendu ya ki traffic volunteers ban penkenria ya kali kajong i, nak tu kajaka kaba iyang siawa ipat. Lakarpat i driver jong ka ML04B, lai pra-prasan ya kendu ya ki volunteer jong ka traffic ban penkenria ya kali jong pi nak kajaka kaba piyang siya kajaka kaba lapan kre kulai sibon.
sa shisin pat hakani ka janmin ngi penyang ngobhaya pi baro nagajing sengkentei KJP Assembly ban aingu yo blei ubla isne yengi mentakasngi baro shisngi te shuwa bangin poi ban sedang ngan khot ye I General Secretary ba in subha ban puli ka program Kong chairperson ka program kabayadai bat kani kapor ka bamenta kumtung ilayo ya gajing ruai penreh mensim na gajing seng samla balang lai reng eu chairperson da chairperson gajing seng kentai GP Assembly kong SM Rapthap Polis dang baduai da ikong ayom pengat bamon ibede chairperson jong gajing seng kentai GP Snot mingi ngin lum ru gajing aingu batkat badang lum gajing aingu nyos ngo artli gajing ruai choir kabanengkong naka lai reng eu ba naka Thomas Jones School of Mission Nong Saulia Penkentang ijing aingu madadin katangin yo ya inong kren na Miss Sherry B Pochna ibede missionary jong kajing sengkentai GP Snot mingi inyo ru kajing ai kren kublai keliang nengkong na kajing sengkentai assembly da chairperson kebaar na kaliang jong kabalang da temen pesan SK Sawian inyo kajing penbena bat kajing penuai Tau kublai sibun kong sekretari di habangin sedang no ekani kejingi sengi aingu yo blai kum mangala ong bagi AKA baro kila yaj bet ye renti tingin sedang no ekani seng da kejing ruai ka ba arspa life unriu us im ka seyon un sensyar don bor ka pertai baro ye ukan ko ngu un penlong ka lahima ka buram kamkor ka sensyar ka jong u ti jiunom kamdu semua bahaya yang langte Us im kaseyon on sensyar don bor ka pertai baro ya ukan ko ngo on penlong lahi maka burom kamkor ka sensyar ka jong u te jiu nom kam du toke ku kun ka seyon hakmi us im jong pa ulawan hakaburom uda syong ukun kada yang judgment taban letan ya ablay borbat jong menu kajing kerman jong lano long nong yalam jong ikat bangi dangsa kajakarit jong ikalong bom juja toke kukun kaseyon hakmi usim jong pa ulawan hakaburam udasyong ukun kada yang judgment taban letan ya Jisu melawat yang unong we ubalasak manakay yang ublay mimin pen ya kamen sim jot jonga kasna milapin mi kasna kodor ba toke kukun kaseyon hakmi usim jong pa ulawan
Hakaburam udasong ukon kada yang jot mentaban letan ya Syat ban sak matwai ngas ngau kata Syat ruban pai nami ubangain Sim dok nut jong atwai sim pen skam yaka Bangan yat hun bat mi akin rat babha Tuki kokon kasiyon hakmi usim jong pa ulawan hakaburom udasong ukon kada yang jot mentaban letan ya Subhaban khot I kong ayom pengat pamon nami I. Hagene kapor swabingin lech shoblay kajing duwai in pensil kato kat ki benta nakakitin kabakodor kajong ublay. An puli nakakitab kabanangkong chronicle kalanong kabakhat riyo kadakot an puli na do kabapra terter. Ato ay ngu ha utray khot karpat yakakarting jang u to panbanay kijing le jang u hapading kikanja ban riyo. Torway ho u raway kijing yaro yo u to yakren Syapang kikam kibapala jong u baro. To let thao buram hakakarteng bakho jong u. To ai bakan kemen kadok not jong kita kibawat ya utray. To wat pi ya utray bat ya kabor jong u. Wat ya kakmat jong u halakasngi. To kan mau ya kikam kibapala jong u. Ya kiba ulale. Ikijing pala jong u. Bat ya kijing bishar ke sentur jang u. Benta kabaar an puli na kitab jang ke Hebrew kalanong kabakhat lai kadakot na kabahnyeu bat kabapra. Tu kan mau ya kita kibalasan syar halor jang pi. Kibalakren pi ya kaktin ublay. Da kabaparkhat ru ya kabakut kajing im jang ki. To pin ya pertubut ya kejinget jongki. Jesu Kris ulang uju menhin manta bat syaduk ibam jekut. Kabenta kabakhadu ngin pule na kasiti kabanangkong apostol Paul sekinong korin kalanong kabakhat riu kadakot kabakhat lai bat kabakhat saw. Ikantin kibalong kijing kentu na kabenta jong ibaro kum kikon kijang o. To da sharai pi, to da yengs kempi ha kajingit. To da le shluri la depi kum kirangba. To da panklan jela depi. To ai babaro kabapile pinle ha kajing ya id. Mat kum jero kum kikantin iban ai man sim yang ibaro kum kelang kami. Ngan chupan kan mau ya kijing rawai jong kadibora ka boong ko man sim jonga to nang ya dakabor ublay un kerku ya kijing pule nakakten ka jang o tongen pai shu o kijing rawai bakoj bakraw bor ablay ubalong try ki met badu try ki man sim ki jongi ubalong ublay ubadap da kijing eat bat kijing isnay ublay ubalapala yang ikom ki kon kan thay ki badana po kijing kedup jong ka ke JP assembly ya ka bani lumlang kum ne po kan ka balang hanong saulia na ka banta kan de kijing ke kijongi ya kijing dap chis pa nya pusan snem kijing man long kristan jong ka kon kan thay ka baslur ka jami
kabala IT la kejong kejing na kabanta kejing skri ame kanabon sabian ken ko pangi ai ngo ame badai lang ba kene ka kon kan thai ka baslur ka jang me ka ba pala ro yang kom ki kon kan thai jong ka ke japi assembly jong kene ka pateng ka ba menta ban ya lum lang kum ne ban pen krau ka kerteng ka ba bat ka ba don bor ka jang me ka borom ka jing kom ki kon ki jang me ngi ai tang shme ko pa namar ngi tips kam ki ai baro ki mang pendap ka jing ka jong ni ka de lang ba ka jing alam ka jong me de lang ba ka jing rap ka jong me ko pa isna ya kene ka por ngi pen pau ki sungo ka ba krau me namar ka jing dar kat ka jong me ba ngi na do man nen ka ski ha ki jing pendap ka jong ni ya ki banta ki ban sa jing kan mau na ka banta kene ka jing ra khe ka jong ni bat ha do kene ka ski ka ba krau kan ran ha ki bang la yo priang si bon ki jing ka khu lang ba ki shekri ki jong me ko pa bat ngai scam ba ki jing pendap ki jong ni baro ken long ki ba priang ho na khmat ka khet ki jing snai ka jong me bat ken long ru ki jing man toy bat ki jing ka khu na ka banta ka jing ko jong ni ko pa bi bat ba isnai ha kene ka poru ngi ai ka pat eme ka ba me men isnai ka ban yai long rang kat bat ni na do ka bas dang jong kene ka jing shekri ki jong ye ka rat ha ka ba kin khlep no ka rat isnai ya kene ka sni ka rat bi ngi da kar pat ki jing dan rang kat ka jong me kar khu ko pa bi ya kene ki kenten ki ngi la pole ha kene ka por ai ba kin ngam ha ki jing mot per khat ki jong ni khnang ba kin da long da shisha ki jing bam ki ban mang pensan pen hek jing ka bukan zaman sem ka jongi ngidon kam ngidon kam ya kejing dar kat ke jongi ngidon kam yo men sem ujome man hiar preng jongi keran knang bangin yo amat esya kejing ker khu ke jongi hoy ngitep kerabi bo men sem ujome onom tre ban syong ngidon not ki batengit ke jongi namar kata ngidon kam kerat isnai ya ka ban penrit ela de kejat jong kadeng knau lom kalberi knang bagas nam ka pokor ke jong khun bi jome Yesus Kristus kan yo ban sat kho ye ke jing tiget ke do not ke jongi bat bo man se mu jome on yo ban shong khet ke jing ke jongi on yo ya ke ban ya lam on yo ya ke ban pen sat bor ya ke jing yai lan ti ke jongi sla jong ke ne khendeu hot ko pa isne ke ne ka por ngi ai ngo ye me karan na ke ban ta ke e baro ke be me le ke jing ke jongi hot ko pa isne ni karban scam ka ti ke ban bor ke jongi kan om no ye ke jing yai lan ti ke jongi kom ki khon kan thai ki jong me ki badan po ka ke jepi assembly ha ka bang dang don sibon ki kam ki ban pendep karan hoy ka ne ka dai ka jing ple ya ka ne ka jing rakhe ka jong yi ko pa nge ka pa ki jing dar kat ka jong me karan ha ka bang la kom ki khon kan thai ki jong me ya ka ban pendep ka closing ceremony ha ka jing kemen ko pa be isnai ha ka ne ka por nge ka pa roi me ke me men isnai ka ban long rakat bat ki project ki babon jong ka jing ya sing kan thai assembly karan to isnai ya ka ban ai ka jing start ka jing shempang ha ki khon ki jame karat isnai ki ban to badon ka ban ta ka ba krau ha ka ba ya sheprang ka kam ka jong me hoy ngis ngi thuar ka bor breu ka jong ki nom la ban ai e ro em ki don kam ya ka bor bat ka jing ya rap ka ba wan ka khet ka jing isnai ka jong me khnang bakin la e ka ban pen telun ya ki kam ki ba krau ki jong me ko pa isnai ka ne ka poru ka rabi nga ai ngo ye me na ka manta ka ne ka balang hanong saulia ka balong ka balang ka me seng nang tong e ka ne ka ri ka si jan tia ka jongi ko pa isnai yai ka pat ye me ka me men isnai ka ban yai long rang kat ka rap isnai bat ka balang ka jong me ka ran ha ka ba kan nang yai yo bor ha ka ban tbe ye ka jing shai ka jomi sha ki nik bon ki ban ta ki ban pat i thoi ka terteng ka jomi hoj ka rap isnai baro sau dong kari ki jong iru ki don bon ki man sim ki bampat priang ye me ko mon nong pen em jong ki namar tang tips kam badai ka kamram ka jong kom ki khon ki jong me karan ya ka ban long ki sakhi ki ba em ki jong me hakmat kene ka perthai ka bakan riang bat ka mamutulab ko pa bi ya kene ka por ngi ruai ka bang na ka ban tra ka shekri ka jong me ka ban yeng pedeng jong ya kene ka por ka ban phla ki jing shisha jong ka ten ka jong me hoi ngis ngi thu ba kom ka breu ka lapan khria ya ka bakan kren reng
ding tips kam baka don kam ya ka jing pen slek ka jong men se mu jong mi nang baka ke ba mi na ka sentur ka jong ka kan long ka jing kar khu ya ke men se jong hilang baro ka bi don hakane ka por me yo I ko pa isna ya ka syukri ka jong mi ka balong ka syukri ka bala IT la ka jong em ka jong ka na ka banta ban le wat ke men sem ke bakodor ke badan jengan na ka ying ka sem ka jong ka ko pa ring yai kar pat me ka ba me men isna ya ka ban yai long rang kat bat ka karab isna to kar khu karab isna ya ka jakat tre ke jong ka kan kanang ba kanang la ban rai ke men sem ke bakodor sya ka hima ba ka jong me isna ko kan rahat bi ka ban nang yai kar khu lang yangi nang yai alam yangi lang bar kum ki khon ki jong me ha ka ba bar orung nang la ka ban pen krau ya ka kerteng ka ba em bat ka ban bor ka jong me to isna ko pa ban pedang ya ka jong dawai ka jong karpat ka jong hikane ka por da ka ba ma bar ka le ki pop ki palat ki jong ni ha ka jong Jesu ng dawai karpat ikane baro amen. ku blei sibun kong ya ki jing pule jong pi ya ki tien ke jong blei bat kum jo ru ya ki jing duai mentangin poi ka wei pat ka benta bangin lum no ya ki jing aingo bat ngin yo ka kwaya na ka jing sa samla balang lai reng au bat na ka Thomas June School of Mission ngin yo nong pen kentang ya ki jing aingo dai kong lum lang shela
jing shakriya ublei Lama unong yara Ei ublei jong pi jong na
Tunya doai. Ngiwan hakmat jong me ublay ubok pa jong iwap neng. Ubalong utray jong ki met ba utray jong ki mensim ki jong i. Ubayo ilot iki dot no pat ki mensim ki jong i. Aingo eme ko try hagan ka janmit. Kalong ka jinga seng ka bakatu. Kabangi kum ki long kme jong ka KJP assembly. Iwan hagan ka balang kme ka jong i hanong saulia. Ya ka ban wan ban yaro ban pendon buram ban pengkraw ya ka kerteng ka jong me. Bat ban penpau ya ka jing sngongo ya me ablay. Namar ba memela say na ka jaka. Ya ka syakri ka ba iit ka jongi kan rat ba iit. Kabalong kan nabon sawian ka so nengkong na padeng jong ki kentay. Ban pediang ya me unong penim. Try ba iit ngi aingo ya me. Melialam yang ikum ka jang seng kentay KJP assembly. Nado menin ka sngi ngilawan kan ka balang ka bala pediang sngoba yang i kita khot bat kita delicate. Aingo eme ko try bemela ay ka mensim ka bakeluit ka basbon. Jong kan ka balang ka jong me hani nong saulia. Ka bala pediang sngau bhai ka ka jing ya seng. Ban pendon burom yame bat ban kan mau burom ya ka syakri ka ba i ka jong me. Aingo eme ko try ki program ka long ka ba yat bet na do menin ka sngi. Pat haduk kena ke sengi ke pementang ili yok mat cibun ke jingkerku. Try being yawan kat ne hang ne banyak sakhi. Ya ke jingkrau jang ke buram ke jong me. Try being dwai ya ke jing don rengkat ke jong me. Ki benta ke badang sak jang ke jing syakri ke jong iban pendon buram ya kena ke syakri ke jong me. Hakabangin le ya ke ban penkut no ya kena ke jubilee. Haus nemu banwan. Try be ya lami kinong kit kam jong ka assembly. Kibadai ubut lom jong ka jinga sengkan thay. Kiban ya ban pentelun ya kene ka kam ka bakraw ka jong me. Gerku I wei pe wei nong kit kam. Kita khot jong ka assembly barok. Bat ha barok ki balang hapo ka assembly. Daka mensim ka jinga ihit. Daka mensim ka jing ngau slur ka jongi habangi yok ban rakhi kum ni. Ban pen pau ko kan rat be I ja ka jing kraw ka jong me. Ban mela ai ka kan thai ka ba slur. Yarap yang I kan rat bangin mi na kan ka jaka am bangin mi thali. Ring yok mat ya ka jing kerku ka jong me. Leng ba ka syakri ka jong me ko kan rat be I. Kapa ay mensim yang I bangin long ki baslur bat klem syakti. Ngintor ya ka jinge ban syakri ya me ablay. Wana me no I wei pe we na padeng jongi kwe don kat ne ban sakhi ya kan ka por. Kerku yang I wei pe we kerpang ta kan ka balang. Mende isnei ban kerku na do ki pastor ki men basan ki khot ke komiti balang. Bat ka wei pa ka wei karampai yang Kristan. Kabala pediang ko kan rabi I ja kan ka jing seng. Try be ja bangingi pediang I ka jing seng. Habaga balang ka pediang I kan ka jing seng. Ambaga pediang yang I ki khot bagi delicate. Nai ki pediang ya ka jing wan jingok ka jong me ya ka wei pa koi karampe yang sta. Ka jing wan jingok ka jong me ya ka ne ka balang. Bar ka jing wan jingok ka jong me ngi wei be wei. Ibadon ka benta ka bakraw ko kan rabi I. Be pen kraw bar ki bakan mau burom ni ka syakri ka jomai. Garku ya jing syakri badang sa kan ka por. Ngidon ru ka syakri ka jomai ka balong ka missionary ka banengkong ka jong ya ka assembly. Ka badon ko kan rat banya sam naga ktin ka jomai. Pendap ya ka daw mensim u jomai. Thang ika do ngau ding berhem makir yang sentur ki jongka. Baka ke ba mi naka hakan ka por. Kanam long ka bor jong ka priu. Lekan long ka bor ka ba wan bait na khet ka ji snake ki jong me. Pensum pensle do mensi mu jong me. Ai baka ke ba mi. Ngin yo ma je ka jeng kerku hakan ka por.
trai bi ya kini ko por ngi don ru kini ki jing ai ki bengila ai saka kam ke jome dagi kti ki bat telot ki bat ngit ki jongi tuai ya ke jing pen sai por ke jome pen khoi pen kentang ya ki kan rat bakin long ki ba bit bahakano kano ke jaka ke baka KJP assembly kan pendon kam kan long ban pendon burom jame ablay karkhu ya ka wai pa wai ka ben sim ka bala ais bala no sya ka kam ke jome trai bi ya rap yangi om tang bangin ai lagi jong ki ti ki jingdon ki jing em ki jongi rengin ai ya ka thok nur ka men sim ke jongi syame karkhui ka por ka badang sa karkhui wei poi na padeng jongi ngeu ya ka jing duai ko kan ra pe hi ma ya ka jing duna jing bombyang haka kerteng ka badon bor tam ka jong utrai bonong pan em jong Jesus Christ ni pan ban ni dem ya kini paro amen. Kumlay sibun kong nakabanta ka ni ka jingpan kentang jung pi ya ki jing ai ki beret ki jongi nin poi menta sya ka wei pat ka benta jung ka jing syakri jongi ha ka bangin yo no ya inongkren i miss Sherry B. Pochna missionary menta idon ban try missionary hakijing sing kentei KJP sinot mingi ini ikong siri ilong i missionary ibaneng kong jong ka jing sing kentei KJP assembly kalik jia kum ni bahaga snem khat khandai spa khandai fu khandai ka jing sing kentei assembly ka rakhi ya ka jing dap shi spa snem ka jong ka bat ha ka takapor ki nongkit kam bat ka isi barok ka wei ka penkre ya ka project ban kenmau burom ya ka jingdap sispa snem ka jing ya sengkentei kumta ngila bu ya ka ni ka mission jongi ka badan haduhubri bat dei ikong deisi kharkongor rengkat bat ikong Sherry Pochna ki balak kloy ban let kum ki missionary baro arngot hangti haduhubri hacho parikaun kalong ka bapla bakini baro arngot ki resign no ya ka kam sarkar ki ino ya ka jingyo ka bahe henry ublay ukhot ikini baro arngot balik tre ya ka commission hacho parikaun aingu ya ublay baula say kini ki samlarang ba baro arngot ki bala len la ka jong ka jing im klem ken ya ka dor jong ka pisa ban train ka bentau Chris ban yalap ha ka to ka jaka ki bompat tip ya u Jesus Christ menta ha ka ta ka jaka kala roy bat kala don ka school bat lele matrik ru bat ki khna ru ki pas pha na ka ta ka school chupari kaun aingu yo blay ke jing trai si tom jung kini arngon haki tu ki por ki badang leit nengkong kalong ka ba yaki kentai arngot ban syong hari dekhar haki jing trep kabala susna da ke jing yeseng kentai KJP assembly ki wan kini ki le no hadu baranda ban penwit yaki ban pen septieng yaki ban pen smith yaki Henry baro arngot klam jing septing ki dem laki khosiu hau blay bat kim sim la le kano ka basniu ki bat kila le pai bun sin ki jakum kita hakitu ki por de menta ki ne baro arngot kila ya le traino saki wei ki jaka mission field laki jong ki jong bat ini ikong seri menta idon bat ka mission jongka sinot mingi ti insaya tu ya pi ya ke jaka ha e itre namar ngala klet no e ke kerteng wala da ya tu meneru
de kublai sibun kong seri pilia le sitam ban poi hagani ke jing seng jongi kabangi rakhi ya kana bon piru pila bud iki din jat jongka klem ken yaki e baro ki jing snubha jongka ni ke perthei ban menta bro arngut pi yang skem hakan nongrim kaba pila yo ma daladi yau Jesus Christ de menta ngi priang snubha ya pi sa hisin pan bau blei un kerku ya kan ka por ka long ka bakentang ba pin pasat lem yaki jumut ki jing perkhat jong pi syangi ki ba yo snow khnang bakani ka jing rakhi jongi kan dalong ka bor yangi iwei pe iwei bau blei un punmi katni ki khun samla ki don ki ba snow ya ki jing khon jar kat ki ba mon do wan ong utrai Jesu tu blei un kerku ya pi bat hakani ka por suwa bangin yo e ka jingkren ngin yar wa ya ka tu ka jing rwa ka ba sispa life ho nyo bat sispa life san pa atrai yala jing sawa menta da ka bor bakrau ban yale ya ka ktin jong mi sha bu briu la ban pan pau ya keleng ding boneng thang ka boman bat jingmen tung ini yang lang baro Pa atraya la jing sawa mentada kabod ba krau ban ya le ya kak tien jong mi sha bu briu la kan pau ya keleng ding boneng thang kabaman ba jing meng các thiên trong mê ca la bi yang ban ya lam sa kut ka klau long ka jing shai long un o ban i thu ba me da pao thiên ban ne long ha me kum hakani anyen le nong gong e nga ai ke jing sngongu ka ba kraw yo blay bola ai nga ya ka program ha ka ni ka janmit ha ka jing si sha ngam sem lakmi lenti ban yo bantalem ha ka ni ka jing rakhe ya ka jing dap sispa nyu pusan snem jong ka naban sawian nga ai ku blay kerpang ya ka program committee ba pilakan ma ya ka kerteng ga jonga ban ai bantalem ya nga ha ka ni ka por nga snguru ban ai kublay kerpang yi kong chairperson Mrs. SM Raptap ibala sngaw bay la ra bhaya nga ke sekri berit tam ke jong blay ke bam long AA hanrei nga penpau ke jing sngaw ye piru kong hanrei blay daga jing isnei jong u ula yalam lenti kam tam yi kong desi bat nga ki balong ki syakri barit jong blay ban le trei satish asam nyos nem dunangi don hang teha Dhubri district haka balang ha chapri gaun bat ngidon ka school kumbaong ikong chairperson ka Bethel English School ka bala yat bhamanta bat ka balang ru ka layat daga jing isnei jong blay bat hadin bangilami no house nem arjar khalai ka sinat sepngi hadin bala pia iki atli ki sinat naga sinat pelun kala pha ye pastor masar bat daga jing trei jong iru lapan ya sibun lapan yari ka kam jong blay bat kila don sibun ki prabengit ki bon ki balang kala longkum ke district bat house nem arajar kan riu kila khot ye kong desi bat nga bangin le yalap ha ke ga balang ha chapri gaun bat kila don ki balang hado san riu teli ki balawan lal kala longkum ke district bat ngila yo ban sim benta ka sonde ngila ho jangas pobaji ngila keren haktin asmis bat ikong desi la keren haktin hindi ha ka por mensengi
ka jingo bat ka jingiro kalong yo blay unong bo bat nong tau jonga bat jong pi ngas ngau ban ai ku blay ya ki nong kit kam jong ka jingya sangan thei KJP Assembly ki bala tresitom ki bala kit laba ya ka kam ke jong blay ha ka jinglong jong ki ke bala rangba nado bagi dang kam klan ha kamet hadu menta klip mat ki kit ya ba ka kam kumba pi i kong chairperson bala no kamet nrei ubele dang pendan kam i bat ki wei pat ki badan ha kan por ubele nang kar khuye pi kum ka jinga sangen thei KJP Assembly ba pin yo e kamet ka bakoi bakhia ka jing khia krat ha ka man sim kham tam ba phila ban pendep ya ka kam ke jong blei ya ka mission ke jong blei ka baula sani happy ki syakri ki jong u pilong ki syakri ki ba koridor ki jong blei ki baula jet kerpang ngas ngau ban ai ku blei ru ya ki pastor let's say da itu bah ki babun ngamot ban ong na ki wei pat na sora presbytery Hanre kini badan lang hang ni layo ban ye kublay but kam tam ye ki pastor ki badan hang ni ka balang pastor bare but pastor JM pasa ki ba layo ban ye kublay but kirang ba na secretary jong kini ka balang ru ngas ngau ban ai kublay kerpang AAP ki long kemi ki long pa ki kon samla ki hep ki barit ki balai tresitom ban pediang ya kini ka celebration jongga snem jing rakhe ya ka snem si jar si spahnya pusan snem jongka nabon sawin uble nang karku ya ka balang jong pi bakan nang roy kumba phila tresitom uble no ai ka bai nang pi ha ki singi ki por ki banang ya baka balang jong pi kanang ya chaprang ha kan ka por ngan swabangan keren ka tin jong blai nga kwa banduai pabiit ngidan hakani ka jaka kabakantang ban mani yemi au blay ban yaro yemi ngaingo mamela dan rengkat bat nginadu menen gasngi bat hadu kani klimat ke bamenta trabe i ke syakri jomi kalong tang ka domet ablay angam dan ai ko pa ngasani hame ko pa kerku ablay yangi we pi we kat bangi dan lang kani ka jingi seng ablay apa to kupan ku igi pop ki jonga bat jongi lang baro maaf yangi ablay kerteng Jisu ngapan kentang kini kapor haleluya amen ka jingkren jonga hakani kapor kan long sepang kandiat sepang kanabon bat kamtam sepang ka jingelap iga gospel kanabon sawian kalayos ngau ya ka kerteng jong trai Yesus Kristus langba ka jingelap jong ki missionary bi i jongi ki balawan nakari wheels banyalap bi gospel ha kani ka sinong ha sora bat ka ba ki balaseng nongkong ya kani ka balang hang ni hanong saulia lada ublay umpa ya ki missionary bi i jongi usahep Thomas John bat i lok jong i Mrs. Ann Jones ibalawan poy siya kaniga ribi i jongi hang ni hakasinong sora haka arpu arterik jong bnai jun si jar praspa sapo way bat ru kumju yaw saheb William Levis bat kalok jong u ka Mary Levis hau kalalangkot kat praspa sapulai kanaban sawen kan am yo lat ban pediang yaw tra Yesus Kristus haka jing em jongka lada ki missionary kim wan sakanika ribi i jongi lane kim wan poi hakanika snong hasora kari jongiru kandon hapadang ka jingdum ka bakraw ka banengkong ngakwa ban kren kanika por kadai kanapon sawen habakalayo sngaw sapang utray Yesus Kristus kala pediang yu Yesus Kristus kadonot jongka kumunong penembasimet jongka barkala ay tilut yaladi how try Jesus Christ met bat mensim bat day nakataka daw blay la kerkuy ka kala yo mat ya ka jing it blay ya ka jing suk bat ka jing kemen ka baw blay la ay ka kala yo mat ya ka jing it blay ka jing suk bat ka jing kemen ka baw blay la ay ka namar baw Jisu don hapo jongka
kam sngau mentoy syu ya ka ksiar karupa ya ki kimi ki pa ki bahing hasem jongka kala kham ken kordor ya Jesus Christ kumbala tho ka tien jong blai Matthias si pholanong khot lai penyo hadu ka balai khundai ko ong ba ladangi kham ken kordor ya ki kimi ki pa jongi lane ulok ya galok lane ki kimi ki pa ya ki khon jongki ban yo Jesus Christ ngembet ban yo ya ke hima ke jong blai nginem yo yo Jesus Christ kumbala tho ha ka sithi upol sa ki Philippi laila nong kat khot ke ba nyo habau pol yo e ka jingkala ka ba mot ula tho ki ni kentin ki ba ong kum ni hanre kita ki bala long ka jing man to yenga ya ki ne ngala nyo ka jing du na ka bantau Christ Philippi we ar pun nyo ko ong yenga ka ban em ka long Christ bat ban yap kalong ka jing man toy ken ai ba kalong ka moto jongi ki khon jong blai hapok ka assembly bakat bangidang em ka moto jongi kalong ban sakriyo blai bat ban yap kalong ka jing man toy bangin yo ban rung ha ka hima ka jong blai ki missionary ki de ki sakri jong blai ki balet ban yalap ya ga gospel saki jaka ki bampat don Kristan ki jaka ki basra ki de ki pray ki bala kendo ya ka jing em jongki na ka banta u Jesus Christ ki senran utra Jesus Christ ki de ki bala kendo ya ka jing em jongki na ka banta ban ya lap ya ka gospel ka jing ya sengkan thei assembly ru ki ublei ulakhot ya pi ban ya lap ya ka gospel ka jing ya sengkan thei assembly ru ublei ulakhot ya pi bapin ya lap ya ka gospel nongkong haying hasem haka balang bat haka sinong ka bapidon haka emlang salang haka ribat ka jaj ban riu pidai ban yalap yo Jesus Christ haka ni ka jaka ka bapidon haka jaka trei ka bapidon namar bau bleu le jit kerpang ipi ban kit ban ba ka kam jong u badia baro ngan la ban ong haka ni ka por baya baro ki Kristan ki bala yo ya ka jing kapat lani ka jing kala ka bamot ubleu khot ya pibat yenga bangin yalap iga gospel Marcos kan riu kat san haduk kat pra ubleu ong kilait ban yalap iga gospel baru ong bangan don rengkat bat pi halakas ngi haduk ka bawai no jong ka jing em jong pi ya kan nila thoru Matthias arpu pra kat kendai arpeu kabaar kanabon sawen kadang ka jinget ka baskem hau try Jesus Christ nakata ka daw ka yai na scam hapdang ki jing bat ki jing tanju ki babon jat ha ka jing em jongka ki bahing hasem bat ka kemi jongka kila set ya ka hakawai ka sngi bat kila thmu ban panyap no ya ka hanre kamsem wat lakat taru kamsem la shepting bat kamsem la tre ban len lani ban ino yo Jesus Christ hanre kala yaine haka jingit hau Jesus Christ kalalong kalaong bau blei ula penlong bat nga ka jutang bayaine bala bu renti haki ki ublei jonga ulong nong yarap bat unang penim jonga ar Samuel arpus alanong gerkot kebasan haka siti upol syaki nong rum pralanong gerkot kebalai pusan ketien jong blai ke baong kumni uei uban penyeklat no yangi na kata ka jing i ke jong blai na kata ka jing i ke jong Jesus Christ kita gi bela mat yo Jesus Christ kila ban ong ye kini kentin ku baong pol uei bala ban penyeklat no yangi na kata ka jing i ke jong Christ kalanot lane ka sipa lane ka jing pen sitomben lane ka jing tengan lane ka jing lengkut lane ka jing ma lane ka white lam dan balaban penyeklat ya kita ki bala mat ya ka jing i jong Jesus Christ ha ka jing em ka jong ki bau Jesus Christ la rong ha ka do not ka jong kim la suban ino eu bat ki ken kordor ya Jesus Christ ban ya ki baro kisenran jong tra Jesus Christ ru ki la sha sitom hadok kata-kata kisapan sitom ben
bat kilayap martar nakabanta u Yesus Kristus lajan barok kad arngut ngan nyau kandiat nang ni u Jacob u kun u Sebedi ulayap dakabasya krai kli haka jing sanchar jong usim Herod u Petrus ulasya penyap dakabasa nar pna da kongpong yeu kabalai ubar Ptolemy ulasya penyap dakaba krai kli dakaba koim ya kas sni do jong ubar Ptolemy ulasya penyap dakaba sya koim ya kas sni do jong u Thomas ulawan sya India ulasya penyap dakaba dung dakisum u Yones uparau Jacob ubalasya tep sisin hapo tliu umpniang ubaklut ha Rom hanre syamla yap balaong bahadin kinong syun jong kila pen rengkang pariu syaka deulenong Patmos bat haka deulenong Patmos ula tho ke kitab jing penpau ya ke bau blei ula penpau ho leng bau angel haka deulenong Patmos u Jacob uparau Jesu ula sya penyap dakaba kanyat yu una jrong ke temple bat haba yap kila kawang daki mau bat kila mat ke kli jong u Philip ula sya penyap dakaba tit bat bom bat set patok bat sanar pnai u Andrew ula sya penyap ha Greece ha kading pna ha kadur jong udak puli X bat ki wei pat ki saungut ki bela sya penyap kum ki martar kini kila ban sya ya kani namar ba kila yo ya ke jing I ke jong tribe nong penim jong Yesus Kristus ka banta ka balai ki Kristan ki bakumno ki bala ban yalap di gospel bat ban sya sitom na ka bantau Kris bat ban yap kum ki martar ka banengkong ki ba layo ya ke jing kapat ki Kristan ki balayo ya ke jing kapat lane ki balayo ya ke jing kala ka bamot kita ki Kristan kila ban sya sitom na ka bantau Yesus Kristus bat kila ban sya yap kum ki martar kebaar kiba em ha ki jing duai kiba em ha ki jing duai kiba pule bat puson ya ka tin jong blei man la kasngi haga gospel jong Yones kalong ka balai kad khot ka balai basan bat nyo ka tin jong blei ke thu ingi ba Nicodemus unong sensar jong ki jiu ulalit ban ye kendo ye tra Yesus Kristus haka por ba unong panim jong Yesus Kristus don hasla jong ne kendo ubulalit ban ye kendo ye menmit namar bo kwa ban ya keren bat usapang bun ki ki bakan jaman sim bat kamtam ya kata ka jing bom jukut bat habau Yesus la yo iu ula I yu hanre ula ong ya kawai ka tin ula ong ba lamda kapat yo briu naka ba nau mensim la balik sut ha ke hima jong blei lamda kapat yo briu naka ba nau mensim la ban lip sut sa ke hima ka jong blei la tho ha ki lai teliki ya lai teliki khot ka balai Yones lai lenong khot ka balai ka basan bat ka banyo ki prabangit ni don kam ya ke jing kapat lamda ngila yo ya ke jing kala ka bamot lane ke jing kapat nginam la bandrung sa ke hima ka jong blei u Jisu ong ba we briu u bakwa ban rung sa ke hima ka jong blei u de ban yo ya ke jing kala ka bamot ka jing kapat u Nicodemus seo thu ha ka to ko por baru ong ba ya uang ya Yesus Kristus kumno la ban kapat ya nga habang larang ba kat ni ngala ban rung biang sapok ka kemi jonga u Yesus la ong yu de ke jing ka ka do hande ke jing pen ka daw man sim bakut kum ta hadin mo la ngau thu bo don kam ya ke jing kala ka bamot ula pai isya u Yesus Kristus ula IT ke jing ka jong u bat ula long syakri jong blei Kaktin jong blei kitab jing penpau arpelanong gad khot ka bakat san ka ong ba ladangim don ka kerteng ha ka kitab ka jing
an berat ing syaka lawarding. Bat kumno an tho ikerteng jongi haki kitab ke jing em. Kadai tang ki breu ki balakalla ka bamot. Ki breu ki balaya suk bat u nong penem jong ki Yesus Kristus. Kita ken ki ban yo ban rung haka hima ka jong blai. Bat haka kitab jing pen pau ar puwela nong kedekot ka ba ar penyo ko ong. Baka ke ka ba ijli ka ba tingit. Kanam yo ban rung syaka hima ka jong blai. Bat kita ki bam don ka kerteng haka kitab ka jing em. An berat yaki syaka lawarding. Ki prabanget bi I jonga ngi em hakis ngi ki bakhat du. Bat ngem tip lano baka jing rong no kan wanjia hasla jong kan kendo. Namar kata ngi de ban penbet yaka jing em jongi. Namar ka jing em jonga ba jong pi kalong ka bam tikna. Ka jing em jongi ka tien jong blai ka ong. Haka kitab sam lai puwe ka khot ka ba khat sam ka ong. Baki ayom jongi ki don hakikti ki jong blai. Ki ayom jongi ki don hakikti ki jong blai. Namar kata ya ki bau blai umon ban khot. Haka no klip mat ki klat no na kane ka perthai. Haka kitab ujub khat ala nong ka khot ka ba shipho ka ong. Ba ki mensim baro naduk ki breu ki merat ki sim ki dok kha ki knyang bat ki judging thau baro ki badon mensim ki don hakikti jong blai ki prabanget be I jonga o ngakwa ban ong ye pi ka ne ka por bangi don kam ban penbet ya ke jing em jongi ladangi kwa ban ye kendu badu blai hakano ko singi ka bau blai khat ye nga badu pi ka jing em jongi I wei pi wei ha ban let no na ne ka perthai tang ba ka wei ngakwa ban ong ye pi ki prabanget penbet ya ke jing em jong pi na ba ka jing em jonga ba jong pi kalong ka bam tikna yela deru man ka janmet ngapan map no blai swa bangan thia ngong try yo la se menega singi ala lepop map yenga yo me sim yenga ka por bangat thia map yenga jisu kanrat ai bentalem yenga bangan rung ha ka hima ka jongmi kata ka de ke jing kerpat jonga na ba ka jing em jonga ba jong pi kalong ka bam tikna ngako ban ong ye pi ki prabanget bangla IT ya ka jing em ka jonga hau blai naduk ka arpnyo terik Julai sijar kendai sepak prapeo hakaba ka don ke jing esengelap hakabalang wa yejer da ka KGP sinot pelun but hakata ka por pastor konvil ulayalap hakata ke jing eseng but ublay ulapan kendo ikaman sim jonga but hakata ka khalip mat hing IT yaladi but naduk ka por ngadap da ka jing sut bat ka jing kemen ngadap da ka jing I belai bat ngadap da ka jing suk ka jing kemen bat ngam snausi lang hab ban ya lang ba sibon ki jing namar ba belai udon rengkat bat nga bat ka wei ka jing jia ka ba nga ai ka brom show belai mde ba nga sarong how September sijar khandai spa prapupra ha ka wei ka mit ublei la khot ya ka kerteng jonga ublei la khot ya kerteng jonga ulo ang shiri kini kidai kisngi ki bakhaddu na ki bakhaddu tam trai shitom ya ka kam jonga yo pi babe ya ka jing em jong pi trai shitom ya ka kam jonga yo pi babe ya ka jing em jong pi don sibun ki men se makordor ki ba pi dai ban le ya tho ikerteng ke jonga bat ha kata ka por ngai I ba ki breu ki don ki breu ba yeng ha kata ka madan Jerusalem hajan yeng jongi ki bajrong bat ki balengkot bat hadin nang ta hadin ke jingkren nga sakina ke jingthia bat nga dua yo blai ngong trai jisu kanrat ngam not ban kan tat ya ke ka ba me pha nga tang bang ade tang ka khon samla kan thei ngam tip kumno ngan trai ka kam jomi ha ngan sedang bat hadin bangladep banduai nga thia biang namar ka dei ha ka por siting senya badai na kata ka daw habaka sinat ka kwa ban bu jingkan mau nakabenta ka jingelam jong try jisu ya ka sinat pelun jingesengkan thei kila kwa ban pa missionary sa bar ka state Meghalaya ikong desi
ila duai ong awat kibriu ban bangin yo ban pa siapo Asam handre ila duai sibnai bat ngaru naduk epor bau blei ula keren haka dok jonga ngam sutsu ngakwa ban trei ka kam jong blei bat haka ta kapor ngi baro arngut ngi volunteer ngi ai ke brom so blei ngi volunteer ngi ong ya ka sinat pelun ngin lej mangi bat nakata ka daw ngi simbanta haka ban lej trei kum ki missionary hangte ha Lower Assam hapo ka district Dhubri but daga jing isne yong blei menta ngila don sekiwei pat ki jaka hadien bala pia iki artali ki sinat ka sinat mingi kala khot ye kong desi ba in literature po Arunachal Pradesh kum ka missionary but inga pat ka jing asang thei KGP sinat mingi kala khot inga bangan trei hang ne ha Middle Assam hapo Morrigan district ha kata ka snong hariabari nga kwa epi ki prabangi bi jonga ba pin sngob ha banduai lem yangi ki sakri barit ki jongmi ki jong blei bangila ban pendep ya ka kam mission kat bau blei dang ibet ban pensa yangi hasla jong kene kendo menta kata ka jing keren jong blei yanga kaladap life sansnem akan sedap life sansnem hau benai September ngadap daga jing sngangu ka bakraw yo blei bau khot yanga kum ga yanga ka nong pop ka bakraw tam ka bangam juk mi lenti bangan yo ban tre ka ni ka kam ka jong blei ngadap daga jing sngangu ka bakraw bau blei ya ki bau i u khot ya ka ban ya tre lem ha ka lengkha ka jong u namar kata ngakwa ba mangabat mepi ngide ki missionary ha ki jaka ki bangidon ha ka jing ka jengi hang ne ha Meghalaya kadai ka banta jong pi ban trei ka kam ka jong blei bat ya ki baula khot kerpang sabar ki haban le sabar kat kum ka jing bu bet jong blei kat kum ka jing bu banta jong blei ke sab bar ki talan ki bau ai ngi dei ban ko ngu ya ka jing khot ka jong blei namarba ngin kumno ngin ai jing ken hakawai ka sngi hakmat jong blei habau blei un khot yenga bade pi nakane ka perthei bat kham tam ha ka sngi bishar lada ngimle ai naga banta ka brom jong blei ngin sngle ran bat le se yo bangin du ya kata ka jing imbam jukut namar kata ki prab ngai be I jonga ngakwa ban ong ye pi ka ne ka por ba ngidei ka baneng kong kumbang la ong mene bangi dei ban IT lut yala di haublei IT met bat mensim bat kidei ban duai sim yang atrai kumbang along pendon kam yang hakanu kuno kejaka ka ba memon kata ka dei ka ba ublei kwa yang ba di pi kumbau kren yo Nicodemus kumta ublei khot yang ba di piru bangin IT yala di haum bat ngidei ban duai ka jing duai kadai ka jing ring bat penher mensim jong ukristan bat namar kata ka tin jong blei ka ong ladangim duai nginam yo bor ka tin ka don ka jing tho ka baong more prayer more power less prayer less power no prayer no power ngi ladangi duai sibon ka jing duai ngin yo sibon ka bor ladangi duai khendiat ngin yo khendiat ka bor ladangim duai kata kamut ngim don bor ruem ladangim don bor ngim la ban yele persya yo soitan haga jing jonga bajong pi kektien jong blei ka balai pat ka ong nga ong ba ki don lai tali ki bangi dei ban le ladangi kwa ban yalap ka gospel ladangi kwa ban pen sngau bhayo blei haga jing jonga bajong pi ka baneng kong ka jing ai tilut ka baar bangin ki brio ki baduai ka banta jongi kalong banduai bat laong ka tien jong blei ba ngidei banduai klem daput namar ba ngidon kam kinong duai nakabanta ka ribat ka jaj banrio nakabanta ki balang ki jongi nakabanta ki pastor ki nong yelap ki missionary ki mission worker
ladangim duai kinam la ban yeng hake jing em ke jongki usoitan ukam yele yaki leader ki badan haki balang haki mission field namar kata lada pimla ban le yalap daka sentur mereka banta jong pile se bau ble khat ba pin duai ya la ka jong ka balang nengkong kan sedang na yeng pin duai ke ying ka sem duai ka balang duai ki syakri jong ble bat kata ka de si banta ba pi yalap ga gospel bat ka wai pat ka ba pin yalap da ka ba pi ai syaka kam jong ble ki don ki prabanget ki bau ble lo kar khu garpang ye ki bat kimla ban let yalap kumta ki de ban ai ka lut syaka kam jong ble knang ba ki balang kin la ban pentrai kam ban seng ki mission field ki district ki presbytery ki senat bangim de ban bu tengkai than ya ka pisa hanrengin pentrai kam ya ka nagabanta ban wanra ya ki mensim ba koridor syaka hima ka jong ble kibam laban airu ki laban simbanta lengba ka jing duai bar ka wairu bangin yalap lengba ka jinglong jing im jongi hakanu gunu ka jaka ka bangidon bat sa ka wairu ka ba ladau ble khot ya pi badinga bangin yalap ka gospel ngide ban le ikata kat kum ki sap bar ki talen ki ba ble uai yenga ba de pi hakane ka por ngakwa ban ong ba sakawe lada ka tin jong ble kam don ha ka jing em jongi nginam la ban yele yo syaitan u jisu yele yo yo syaitan da ka tin jong ble ka bau dumok yo syaitan u be yo syaitan da ka tin jong ble ka tin jong ble ka dei ka ba em ka dei ka bala persat mensim da u ble bat kalong ka white lam arliang serti ka bangila ban pom yo syaitan ka tin jong ble kalong ka syarak ye ki kijat jongi bat ka jing syai ka lentia jongi kumbala tho ha ka sam chispa khat khandai ka khot ka basan hebru saw khat ar ba kalong ka white lam yones nriu lai pesan ba kalong ku mukpu ka jing em ukpu ka jing em ha ka jing em jonga ba jong pi ka jing kali menta kalong yangi ki badan ha ka ni ka por la ngi la ya kenduk na em yau tra Jesus Kristus ku menong pendim basimet jongi ka bamut la ngi la yo na em ya ka jing kala ka bamut na ki pop ki jonga ba jong pi la ngi la yo na em ya ka jing map ki pop ki jongi bat lada em lada ngimpat yo kadai ka por bangin penbet no ya ka jing em ka jonga ba jong pi gumbang la ong mene balai banga ong bau balai ukuran nga bakini ki sngi kilong ki bakaddu na ki bakaddu tam tresi tom ya ka kam jonga yo pi babe ka jing em jong pi ngi yo i da ki khmat la jong bat ngi yo i ki bajia hasla jong ne khando bangi em ha ki sngi ki bakaddu na ki bakaddu tam ngi em ha ki sngi ki bakaddu na ki bakaddu tam bat ngimtip hadukan no por ngendang yo ban yalap ka gospel namar kata habakalat jing isnai kadang don ngide ban tresitom ya ka kam jong ble ka jingkali kalong hato ngila le ne em ngila yalap ne em ka gospel ka ba ble ula ai ya ka commission ka jing pha jong u yanga ba de pi bangin yalap ka gospel hato ngila ai ti lut ne em ya ka jing em jongi kum ki khun jong ble ladang impat IT kadai ka por hakani ka khalip mat ba pin ya suk ba duble pin IT lut yelade namar balai bangi dan kam man IT lut namar bangi long tang kinong pop ki bakraw rom lai arpulai baro kilale no ki baro kilale pop bar kilale no le no bar kiladu le no ka brom ka jong ble baro kilale pop bar kiladu le no ka jong ble udan we syakri jong ble ubaju le yalap hakapor bau dang samla julet yalap bar ki perlo jong u saki jaka ki ba don tangki badang long khasi bat hakata kapor mat lajan man katayo ki let bat ki samit sakita ki jaka ki ba ki let ban yalap balaong ba hakajing telot beriu hadin ula bakla samla bat kawai ka kun samla ka badang long khasi
Bat hadin ka jing chong kurim jong u. Kata kalok jong u kalaong. Me man ka por melej ban yalap yaw Jesus Christ. Bat melado ban letrei. Bat ngilado ya ka pisa. Bat kala kenyam u. Bat lesei kila ya kajia. Bat hadin kata ka por. Andawan kot ki perlok jong u bakin lej ya selok cha kita ki jaka ki badang long kasi. Ulakum tok no. Ula ong ba ngasngau bayong kli. Teng uang ngasngau supo na marbo le ran ban ong ba ilok jonga ikang lat inga ban le yalap bi gospel bat ka ike bajia yaw ne syakri jong blai hadin ba ulai kenduk bat kata ka samla ka badang long kasi kala wan chaka jinget kala pediang yu Jesus Christ kala long Kristan hanre kadang kenyum yu haba ulet ban yalap bala ong ba hakawai gasngi utaw syakri jong blai hadin ba syam la lej yalap syu bat kita ki perlok jong u bat kiru kila ngiak ban wan khot yu man kapor haba ki ong ban lej ban yalap di kerteng jong tra Jesu syaki wei pat ki jaka ki bampat ki badan tang ki kasi bat hadin ba man kapor ukantaj nang takim wan syu ban khot yu ban lej yalap bat ha ka wei ka singi la ong ba Uni syakri jong belai, ula kempang, bat haba ula kempang. Kilailet bu yu sa hospital, bat ha po hospital la tiak katukat ni, nre sem yo jingirap. Bat ha kawai ka singila ong ba, la let ra yu siying. Bat hadin ba la let ra yu siying, kadai ka banta ka bau belai ukran yu. La ong ba ha kata kapor ula jan kut mensim, kadon kendiat ke jing syit ha ka syadem jong u. Udang don sekendiat ke jingring bat penhir mensim. Bat ha kata kapor. Ublay ura yu sebeneng. Upen yu ke beneng. Bat habau don urung ha beneng. Uyo ki angel. Ki don ki angel hangta. Bat hab mar persya ke kemat jong uyo Badan kata ka jaka ka ba pernai. Ka ba mlak ban pet ki kemat do. Uang keteng ka ba pernai ba ka ba tengshan. Bat ha kata kapor lakali bat ya kita ki angel baru ongai ha kata ke jaka ka ba tengsan kidon ki breu ki ba kumba ki tray office kidon ka table ka syuki ki song bat ka meet bat ki register ki tho da ki dau khulom ngai ki kum ki ba tray office ki ai kita ki breu ki ba tray office ha kata ke jaka ka ba tengsan bat ka ba pernai la ong ba ki angel ki ong Kita ki breu, kidon ha kate ke jaka ka bau blai udon. Kidon ha kate ke jaka ka bau blai udon. Bat kita ki kerup ber ki serap. Ki ba tho ye ki kam ki jingle jong ki breu. Ki ba im hasla jong kan kendo. Ka wei ka register ba ki tho ye kerteng jong ki breu. Ki ba layo ye ka jing kapat. Bat ka wei pat ke ha ki wei pat ka mit ki tho ya ki kam ki jingle jong ki breu ki ba em hasla jong kan kendo bat hadinang ta ubleula ra'yu uba pen iya ka dujok ula pen iya ka dujok bat loong bangai lai teli ki jaka jong ka dujok lai teli ki jaka jong ka dujok ki ba ubleu pen kre ban bret yau setan bat ki breu ki ba kelet yo blei bat ki bam trek ban pediang yo Jesus Christ ha ga jeng em ga jong ki ka benta ka banengkong yo bakalong kum ka kamera ka balong square balong uyo uang ayo yo kwai uba ublei uwo hangta ha ka hang ne ha rendang jang ki breu bar ka ka badan hadu hane ha rendang bar hang tau yo ba kidon gibsen bar kini kiksan ki badat ya ka met ya ka ni ka do met jong breu uang ba kidat ya ka ni ka do pasok bat ndalalut siliang kilit dat sa kawai pat na siliang ka mon bat kat bandalut na kaliang timon kani kaliang tidiang kaladap biang kado ka jong breu bat laong ba kumta kidat ka met jong breu bat kasnam kami kasit ha kita ki kenro jong ka ta ka dujok bat uong maka jings ngau sema itung ka bam sula bansya bat uong ba ka jinglan yar ka ba kum daj benian ka ba msula ban sha islam bat
Ublay lepen i ui ka waipat ka jaka. Kabadon ka karay ka bahe. Barhapo kata ka karay. La te da ka umpniang. Ka umpniang ka batnam. Barhapo kata karay. La kadon ka ding. Bar kata ka umpniang ka baklut bah. La bret ikibriu hapo kata ka karay. Ha kata ka jing pensitom jong blay. Bar loong ngalayo i ha ka waipat ka jaka. Ha ka waipat ka jaka. Kabadon ka ding. Kabadrong bah. Barhangta. Ublay ubrat ikibriu. Bar kisukan thi. Klem kutsu. Kim yap hanre kisukan thi. Hangta po karairu. Kim yap tangba kisulan yark tang. Balaong ba. Hagata ka ba ubu hapo ka kibriu kilan yark tang. Bat hadi nang ta. Ublay uloong yu. Lada petsene. Lada memem yalap yu gospel. Hadin balakut ka jing jong mi. Men salet sa kaway na gitu jaka po dujok. Bat menam lat naka dujok ding. Bat hadin ang tao blay lapan kandit yaw ni usyakri jong ulapan kandit banriw. Bat hakata kapor kidon ki pramarjan ying. Ki prabangit ki bayawan singolem ya ki ying jong bat kalok jong laong kalatiw klut ban pensumi namar kila kmilanti. Let's say ki hadin 1 minute per minute unsa klat no. Hadin ang ta ndaw blay ula ra biang yu. Ula ay biang ka mansim ka bapuray u. La kendit banriw. Balaong ba uong balay ba pi syong kat ni. Bat laong ba kiong ba ngim kmilen tisu ya pi pin Nakata daw ngiwan ngolem ya kalok jang pi ya ki kun jang pi. Hang tao la yatu ya ka eka bau blay pen i ui ka beneng bat ya ka dujok bat hadinang ta ka eka bajia uong ya ka lok jong lada pa penwit ya nga lada pa penwit inga bangan yalap ka gospel ngan let jaka jaka kabangan yo ya ka ban yalap lai lut ya Jesus Christ namar bangan shepting ya ka dujok ngamla ban yoi ya kadujok ngamla ban letrung sia kadujok kanyo bat nga shifting bat nga sengaw ngeo ya kajing lan yar jong kibriu namar kata prab ngai bi jonga utaw syakri jong blay lawan haying kabanga sa ajwai bat ulay thu da ka sentur jong uhi ya nga hakata ka por nga dang tray office bat kalong ga bas ngaw trim kajing yesu jong syakri jong blay namar kata ki prabangit bi jonga hakane ka por ngakwa ba amtang bagin long kristan haki balang gi jongi ngidayban IT yala di hautray ladang impat IT ngimpat don ya ka kerteng haka kitab ka jingim ki brug bampat IT kimpat don ya ka kerteng kitab ka jingim balada kit kot mensim kin let ka jingyap bam jukut anam don jaka Hanre jar uba am syam na syam. Bala toa kitab ke jingim. La berat ya usya kapung gading. Namar kata kiprabangin biit. Haswa bangan penkut ya ke jingkeren jonga. Ngakwa ban penkan mauru. Ya ketugad kot. Na kaktien jong blay. Na Matias kan riu arpen riu. Kaktien jong blay kaong. Kan mentoy ayu yo briu. Lada unyo ya kepertai barok kawai. Bat undu no ila kemensim. Kan mentoy ayu yo breu lada unyo ya kepertai barok kawai bat undu no yala kemensim kam don jing mentoy ki prabngit ho ngi don kam ban tray ban kta ho ngi don kam ban le ki kam business ban tray office lane ban tray haki lengkha ban yo ka pam ban pendap ya kana met jongi kat bangidang im ngi don kam ki bisa hanre ngin watswa ya ka spa mensim Hanre ngin tray bat ngin syakri nengkong yau blay ngin bu yakiniki aka shadin amde bangin hakiniki singi iba kidan sibun ki kristan ki baklet yau blay ki bala be spa than bat ki bawat ika buram bat ru ki bawat yaki jing start perthai ka bahaduk bakila kingkli bat kim kelat yo blay bat kim kan masuk bat kila don hakalenti jong syaitan namar kata kan mentoy ayu kini ki building ki bangi yo bansong ki kali ki baremdor
bat ki jing kaspa ka phau ka bangidon ladau jisum don haka donut janga batjong pi habangin let no na gane ka parthai ngin ha ingin pelut ya ka bom jukut janga batjong pi ha ingin pelut ya ka bom jukut janga batjong pi ka benta ka jongi kum ki kristan ka long bangin wat swai ka spa beneng bat ki baro an sa ailang tam hangi ngin sa ino ikini ki kerdan ki buram ka spa ka phau ka bangidon ka jingnang jing stat bat ki jingdon jongi ngin ino sedin bat ka benta jongi kalong ka mensim kan lech hakmat yang blai bat ladangi la syakriyo blai anwan sawngi daki syakri daki angel jong blai bat ngin yo ban rung ha ke hima ke jong blai hanre lada ngimpat pen kre ilade ban ye kenduk bat utrai jisu anwan saw ya ka mensim jonga bat jong pi daki angel jong setan ki para bengi bi namar kata ka tin jong blai ka ong Matias nriu lai pulai nre to wat swai ki hima ka jong blai pin wat swai ki hima ka jong blai bat ya ka hok ka jong u te ya ki baro an sa ailang tam hapi ladangi ngimpat wat swai ki hima ka jong blai ka jing em jongi ka long le no e hang no pin penlut ya ka bam jukut ka jong pi ki para bengi bi janga hakane ka por lada don ki bakwa ban yasuk bar blai ki bakwa ban IT lut yala di hau blai ban laj na ka jujok ding pila ban IT yala di hakani ka janmit ban ong try sim nga ngalong tang ka nong pop ka bakraw ngadon kam ya ka bor ka jongmi ngadon kam ya ka jing penim ngamla ban job yo soitan da ka bor jonga ngamla ban job iki jing melin basniu jonga ngamla ban job ya ki jing pen shoy ki ba meding da ka bor jonga jisu kan rat isne nga wan shong ka donut jonga panya ya ka jing em ka jonga sim nga kumbang along panya ya ka jing em ka jonga bat ai ban talem nga bangan yo ban rum ha ka hima jongmi nda mela sim no ika men sim jonga nda ngala khlat no na ka ni ka perthai ha ka ni ka por sho bangan shong ngakwa ban ba pinduai ngan duai khendiat bala dadon ki bakwa ban IT phila ban ra ki ti jong phi ban ong jisu kan rat ha ka ni ka janmit ngakwa ban yesuk bat me kumbale ka naban sawen kala pediang ya me bat kala ino ya ki kimigik pa kala ino ya ki bi baton kam sngaw mantoy ya ki ka baka kemi jongka ka wan terwa ban ai ya ki share ka rupa ki jingdan jing em kam sngaw mantoy bat kala ong bakala ya te kular bat ublay hakani ka janmit shwa bangin bangan shong kwa ban ong ya pi ba lada pi kwa ban IT ya ladi haublay pila ban pen I kadak da ka bara ikikti ban ong jisu shiminga kumbang along nga ban ai kapor khandiat lese pin singom ha ban khabrip ki khmat ban ba yit yeladi ban pan ma ki pop jong phi lada phi singo thu ba phimpat thikna lada ka jingyap ka wan ha ka ne ka janmit phimpat singo thikna la phin yo ban ta ne em ban le ya ki hima ka jong blai lada phimpat singo thikna sembha ban yesuk bar blai ban IT lut yala di hau blai kenang ba pinyo ban rung ha ke hima jong blai tongan ai portang khandiat ya don ki bakwa ban IT yala di hau blai sembha ban pen I kadak ban ong simminga jisu kumbang along ma pi ki pop janga simminga bat ai ban talem nga bangan rung ha ke hima ke jong blai ya don ha ke ne ke por Yada nak ni kapor ki bakwa ban IT yala di hau tra jisu. Sembha ban ra ki blame kar kui pi yadang dan su sembha blame kar kui pi ngai ki blame kar kui pi sembha ban ra blame kar kui pi pen be ye jing em jong pi yo blame kar kui pi ki habarit ki babon blame kar kui pi pen be ye jing em jong pi ya khamat yong blay bangin let da jing kamen am da jing ngosi hakmat yang blay kasngi bangin let no na kani ka perthai ngan ong ye pi swawo briu nyap le ka briu kin nyap ki briu ki bampat yo ye ka jingkla ka bamut
ki angel jong saitan ki wan hajan ke jing thia pang bat ki wan up ya ka mensim jong tu briu bale pop ban ra itu ka mensim ban ai hau saitan hanre ki briu bale yasuk badu blai dang kini ki benai bale dep udon ta wei upra bangit hang te ka balang kimusnya ubajudi kiat hanre hadin lo yo ke jing kala ka bamon bat swabu unyap ula ong kalok yaki kun pet kita ki angel kini ki angel ha jing thia jong asaungut kidon arngut na kli jing thia arngut na din na ketrai kejat jing thia jonga kidon kini ki angel ki wan shaw ya ka mensim jonga bat ngakwa ban ong yepi ki prab ngi bi ki bala yasuk badu blai ha swab kin klat no na gani ka perthei ki angel jong blai ki wan shaw ya ka mensim jong ki bar kade ka mensim ka bakordor ka bau blai ai ki let ra ka to ka mensim bakordor ki ai ti ha ki ti jong blai ki parab ngai be i jonga sakhandiat ngan ai lat epi yodang don su ki bakwa ban pan map ki pop jong pi ban ong ngalong tang kanong pop try sim nga na do kle do kejat syong ka do nut ke jonga paniat ya ka jing em ke jonga try ngalong tang ka deumet ka jing tin jong ble ka ong ngilong ka serniu ngilong ka deumet ngilong uplang usentiu mentau pu la shala telorno ngilong kumulo ubapau ha baka beneng gadum bat ha baka sngi kalami utulo u jano namar kata Jacob uong bangim de ban sngo sarong kum ki khon jong blai ban ong ba ngin let sa Amerika ladang ngilong ki baruspa ngin tei ke building hanre Jacob hikaya ngi uong ong lada mon blai lada long ka mon ke jong blai nga don jingmut ban tei ke we ke ying building nga don jingmut ban let sa ka we pat kari nga don jingmut ban trei ke to ka kam ban le ke kam business Jacob hikaya nga ba de pi bangin long ki bas ngorit bat ban ong ye kene ke kantin ha ke sentur ke jongi lada ublei umon nga don jingmut ban trei ke to ka kam nga don jingmut ban snaing nga don jingmut ban le sabar kari India lani kum ta ter te yodang don su bangan duai ngan duai lengkot lada dang don su ngan ailat pitang kandiat ba pin IT yodang don ki basa anut ki bampat ra ki ti jong pi ublen gur kui pi dang don su ublen gur kui pi o yasuk bad ublei ki hep ki barit panhap no yasuk bad ublei ke jing em ka bamentoy mentangi don la sangim don su hadin sitiyo yo ngim don su hadin si bnai sisnem lani arsnem o ki prabangi bi janga ngi don kam ban yasuk bablei yodang don su ngan ailat kandiat kani kadai ka por ka bakor dor tam bangin yasuk badu blai ha kani ka assembly yodang don yo bisa not pin let na kani ka jaka klem da pan yasuk badu blai klem da yasuk badu blai ngangaladep yasuk badu blai mentala dap lai pu saus nem ha ka jing im sapulai nem ha ka jing im jonga ngaladep yasuk nandu bangada sedang samlarit but then nakata daw ngakwa ban yalap yung gospel ha ka porba nga ay ka brom so bulay hindi siya nga porba nga dang tre office ni julet yalap sa ki jaka ki badang don tang ki kasi bat ki perlok ni let daga group ni let ban yathoy kerteng jong try Jesu ka baro nga ay ka brom so bulay hindi siya nga tangga nong pop ka bakraw da ka jing isne jong bulay lapan imya nga yodang don su bangan duay sengbaban ra ikti jampi ublen gerkui pikong ublen gerku hebarit yodang don su ublen gerkui pi nakani ga sai ublen gerkui pi yodang don su ublen gerkui pi penhabno tong ngenduai kani ka por ngenduai haleluya haleluya long bala gerkui gerteng jong mi ablei bamela aingi kaniga program jong kajing sengente assembly ablay kabala kilapan bet na kabanta ban rakhe kajing dap sispanya pusan snem ka Kristan benongkong kanabon sawian
Try layo iki program ki ba koridor. Barhaga ni ka por ka syakri beretam ka jongmi. Ngalabet yaw sambay ka jing telot. Hanrei mila isen ki kun jongmi. Kila rai ki ti jongki. Bar kila IT yala de hame. Try be ito kerkui ki. Ay bikin lay pai sing na ka jing kemen. Risumari ki. Bat hikaya ki ablay. Bakin syakri yame. Kat bagidang ablay. Try be jangan tenang kerku yang hilang baro. Inaduk ki pastor kita men bersam. Kinongkit kam jong kejingnya senggan thei KJP Assembly sasisin. Bat ya kilong kemi ki badan ha ki balang baper ablay. Ki kon samla ki balang kalaway jong ke balang karibat kejat ben riu. Try be penim ya kari jong i. Penim ya ki balang ki jong i ablay. Ngi em hagis ngi ki bakaddu ablay. Ngi isibun kijing ablay kibangi ya kendo ha kijing gajongi ho thang te ka asam ha asam ka bangatray kini ki RSS ki wanwat ya ki Kristan ablay ki kwaban pan kala Hindu ya ki bar ki terwaban ay hadu silak ablay ya ki bakloy ban wan pai sa kanyam Hindu pa be ngam tip sa kano por ngin yo ka por ban yalap ka gospel ay yang ki bamela pan ablay bangin yalap ka gospel kano ka banta bangin don lakalong hapo ka kali bangisyong lakalong ka jaka tray lakalong ka jaka bangi puli ki kana college ki kana school ablay lakalong kano ka banta lakilong kinong tray ki badan haki ying ki jongi kinong bela baga banta jongi kalong ban yalap ya ka gospel hoy kadon ka jing ta ka donut jonga habang ayo kini ki brew ki bawan na asam ki Torres ablay ki wan pet ya ka jing itanat jong kani ka jaka ka jongi handre ki long ki Hindu ablay ki bam tip ya ka karteng ka jongmi try me paingi bangin yalap ya ka gospel try kerku yang way kam tam mi kini ki belara ki ti jongki yait lang rangkat bat ki hadu bakot ka jing ka jongki kajingo bar kajing ro nga ay syami ablay syami batang syami apa be sim yangi kumbangilong haleluya amen swabangan syong kitu gibara ikiti jongpi ngam yo pole seven years lok hanre kan mau hakani ka sngi to ka Bible jongpi ba pila IT kajing jongpi hau try Jesu pira pi ong sim nga try amde bi pen ki bru sim nga Jesu kumbangalong bar hakani ka sngi ble la to kerteng jongpi kitab kajing lada pim paidin pin yo ya kajing bam jukut ble la to kerteng jongpi yaine pule kaktin jong ble ha kajing duai ka lenti ka bakraw tambangin job yo saitan de ka jing duai pule ka tin jong blai dang step le ka kuai time duai yo blai pule khndet ka tin jong blai swab pin trekam bale school swaban le ka no ka kam bat haba pio por pule ka tin jong blai men singiru bat jan met swaban thia bau blai kerku ya pi ba pin yai ne hadu bakut ka jing jong pi ba pin yo bantalem ha ka hima ka jong blai bat ya ngilang baro ya ngaru ke bayang kene ke por ya yak sahat kat baka jing kadang don hasla jong kene kendo ngia ni don ha kamadan thma ni haban duai ni haban pule ke tin jong ble ban wat ke khamat jong ble ha ki khlip mat baro knang bangin job yo saitan u ble na ka banta ke brom jong u amen Ublay sibun kong sheri. Ublay uli osngo yakijing dwai jongi. Ublay ula ay ka ni ka kubor ka bakerpang yang ibaro kibasyong. Baro ang ilong kinopap. Baro ang ilapun somsi ka mon kijung ublay. Henry ublay udang pli ya ka ni kalat kumbay missionary ilaong. One sekejing kelak kebuman. Wiyo iya ka donut jonga jompi. But I begini ki kentin ki bila keren. Kin ngam hapok ki donut ki jongi.
bahau blei ki paro ki long ki bala lada pi ngau kerdo duai hau blei u blei un pendap ki jing ngau kerdo jompi lada pi pang buat ki jing penkot ki jing u blei hagam met bat hagam si kumbai inong keren ila ong baga jing im jongi kalong kabom tikna mentangi ya don hang ni kat ni yano ba ublei umon ban khot no ngimla antip haka shikelimat ngimla ban pensong dor ya la ke jong ke jing im haka ni ke pertai kat ba ka mensim kadang don ngidang la ban keren ngidang la ban perkan ngidang la ban le ai Henry haba ka mensim kam don syu ngidon kam tang nruput haga ni ka kendel langi tei ki yeng ki bakat no kat noro ai ba ki jing tei jongi ka ba man ka singi ngin tei ya ka lawe ka jing im ka ba syabam jukot ban tei ya ka lawe ka jongi ka syong ha ka mensim ka jongi ngi ki kemi ki pa ngimla ban yu iya lagi kun mano ngimla ban tim nrei ublei u yu i bat kumbai missionary ila ong ngin duai ngin IT ala ka jing im un pli kalat kalanti yang i wei pe i wei bangila ban yo ya ka jing im bom jukut kumbakan naban sawian kala kentaj ki baro ki jongan ga pertai kala pediang ya la unong pedim bat kala sup kemensi ngi kala mansya iki jing kat tu habang yu i ki drama ki baki ki ak kala mansya dei da ka bor ki jong play ki mengali usngo mentanru baki senran ki jong jisu ki sya ki jing pensitam ki besirkai dei da ka bor ki jong play manga mapiru kaju nginam la dala di ban yale yo setan dei tangga bor ke jong ublei ka ban penla yang iwei pe iwei dong ini perkat ruai ke tu ke jing ruai ka ba ong ha ka sanspa nrupu nyau pin sia ruai hi sheying lok la jing im pila ju perkat ai kumno ban im jing im hok tip briu tip blei lada jing im syukut no tang hapertei jing im ubriu long jing im bale no sia ruai hi sayi ti kublai sibun kong ublai un kerku ya pi ha ka mission ka ba pidan unang ai bor ya pi unang ai mensim ya pi ba pinang la ban kring ya ki weipat sia ka jing penim ke jong trai kumba pila IT ya ladi pila hun pila suk mensim bat utrai unang penan kami pi hang no haba pitan pilong ka kun kentei jong ka jingya sing kentei assembly duai lam yang ibaro banginang la banyak syaprang ha ka jinglong jing im ka baken jam si kam tam ngim don ka por banyak kran lut iki hang ni nrei tang ka wei dong ini perkat yala ke jong ke jong im kini ki hab ki barit ru do long ki khana ki batip sngi ki ba ko ngu ki ba buram ki kemi ki kpa khnang bandala yap pin poi sa beneng bat ujisu in poi no sa gawi pat ka benta mentangin yo no ya ke jing kren ai kublei banya ai kublei nengkong in yo na ka jing sengken thai KJP assembly bat ka program committee kala bo ya chairperson ba in grand ai kublei na ka benta ka ni ka jing ra ke jubilee jongi ladangan kran lut kan simpor sikenta nrai pinamis ngawi ngan sukran kelum kenang bakapor kan nombam sibun kabanding kong ke jeng kublei kan lecha ublei nong bu no tau
Ngi aingu kum ka jing seng kentai assembly yo blay. Ya ka jing don rengkat jung una du menin ka sngi. Hadu menta. Ki kam ki layat bet. Ki kam ki layat renti. Ki kam ki lal biang na dong syadong. Kani ngidang ya keren menne bat isketiri. Bat idang ong yanga. Kukong. Kani ka jing seng jubili. Kaba pela. Kaba kerki ru. Ipori belengkot. Sia perkat mukmak. Tebak-tebak. Kaba pela kalong. Babaro kibangi kot. Program hakan ni kejingising. Omdon iweiru ibakerngak. Kata kalong kaba pela. Baro kiban lut. Kat kibakot. Kumta kejingising kalong kaba syongsit. Kalong kabar hemensim, kalong kabar ay mensim yang iway pa iway. Kabyang nadong hadong, namar, kajingdon rengkat, kajung ublay. Ublay uba sensyare ka beneng ba di ka kandew. Ublay uba kontrol ya ki ay baro. Bat haka bor jung ki kam kilayat pen. Ay ngu ya ublay. Ni ay kublay kerpang, ya kan ika balang. Hakapor ka balangkot. Kilia perkat sitam kumno tingin ya pediang. Sumuk mak tang lagi benai. Habangi dang yo jengtip balasya ingi ban raki. Le kumno. Ngi kwae ban long hang ni namarkan naban sawian kasya pen baptis hang ni. Haki missionary. Kalong ka balang ka benengkong. Ki missionary ki bawa nengkong ki wan hang ni. Kabalang kala sitam jengmut. Habang ibu mangi ya tarik bat yau benai. Ki ong ngim don tarik. Las biak ki program baro. Kumta habaki ai jeng tip ki ong. Tangkat kendai bat arpau tarik. Lada fitre. Tangkini ki arsngi ki bangela ban pelai. Ngilia long komiti wut. Bat lia penbej. Kumpa kabalang kalai. Kiru kila penkra eki hak jingkerki. Ngiru hak jingkerki. Kinong keren baro ru hak jingkerki. Snobha banyak keren. Snobha banyak ruai kebaya. Snobha ban lek kata-kata. Baro ki ong hooi. Kat ni ngala trekam ngampat julam. Bandon ki program ki babej. Kum menta ke genti. Aingu. Ya kabalang kabala priang snobha da ke mensim kabak kemen. Habangilawan hang ni ban sinayo ni umat. Ban pek ya ke jaka. Hai ban bu yu tau mat yo kana ban sa jingken mau. Kumba kabalang kala temu. Imat ubleiru ula ai kata ka plan. Idan itu ibenta ibaat kendiat hang teh ken ro. Bat habangilia pek lang bat kabalang. Ki ong kani ke jaka ka ibiang. Te baro file yo ke tu ke jaka ka belabu yo mau. Idan ibentai baat lepa kendian ke bahaka kenro. Bat la kum belabu lepa bangin bu yo mau sakan mau. Jong kanapon. Sebiak ka biang. Umau bangi pak senaro sebiak ubiang. Nadong hadong. Aingu. Baka balang kala tristam. Kaong yang ingin ya rap mangi haulap ba haulap san. Hak ini ki benai. Nlek kumno. Kilawan ban ya rap yang i. Wat ban penkit yo mau rugi ong ngin ya rap mangi. Mau bahek ngi kentai ngin ya rap syai. Henry kabalang kalakit kali. Ngas ngungu ya pi kabalang. Sekretari balang pastor in charge ki rangba ka balang ki longkmi ki longkpa joko ni ka balang ublay ula jet kerpang ipi aingu yo blay ula seiru iki nong tray nang ni ki besirkai ula penmi ru bat kini ki baro ka day baka plan ka jong blay ula penbiang tek nadang hadong sengongu sisya ya kan ni ke jing sekeri jubili ka bapla. Kalong ka jubili ka bapla. Mjuyo ban yo keriting senari Wales. Mudur mapi.
Niyo I markmat ya Ibriu na Wales. Kasian ka banengkong haga jing im ka jonga. Ngam tip ma pit lay jiyo I let si kini ke social media. Nrai haki jingya seng jubili ke bakum kini 4 jiyo I. Kabalang kala penkret ki don ki nok drai jong kabalang ki basirhem. Hamangi ya pun ki ong wat ku selai ngin ya ram. Ni tinggi ya bena ngas ngotenan. Baka balang kala basirhem. Baka balang da ke jingya teli kayo ya ke borblay. Ki yinggi sam Kristan barok ki pediang da ka bakmen. Ka balang ka borblay ulajin. Unyai pendon kami pi ka balang nang ni sakman pinang yai da ka bor ki jung blay bat daw mensim jung u. Ngai ku blay ru ye ki nong ye simbenta barok. Nai da jer kerteng syu ya no barok khot ki bangila khot program ki invitees ki barok khot. Ki belia simbenta lang da ki jingkemen. Kila penlong ya kene ka jing rakhi jubili ka ba job bat ka ba pendan buram yau blai ki kuayar baro ki nong yalam jingruai ki nong polis sedang ki nong duai ngan jer tang yanu nakaliang jongi ki kentei ki ba ai Bible study menem step kat no kalong ka ba sngoten nang ta ki nong kren ki nong hikai na JRTC ki ba ublayu la jit kerpang ki ba hikai ki pastor bun ki pastor menta ki balong ki sya hikai haki kentei ha JRTC yala de ki 4 long pastor 4 dan ba itu yaki henre yaki kena jong ki pan baro ki la yo balong pastor ki kenteng ki ba IT la ke jing im klem kenya ka dor klem kenya ka por ki ai jing sekri ya ki wei henry tang ublehi uban ai ka bainong ka badai biang ha ka por ka badai biang un kerku ya ki benta baro ki ba pi sekri nyai ku bleiru ya moderator juga KJP Assembly. Reverend G.S. Litan, balawan pli menin ya kanika. Ya umau sa jengkan mau. Ni ngoten nadru ba ila yaro ban pendan buram lang na kamenta kanika kentei kan nabon sawian kabala sya sitom na kabenta uji Yesus. Nyai ku bleiru ya administrative secretary KJP Assembly ubalawan kanang tang ban penot yau kek ban pen I ya kadak ban buram na do silong iwan kanang ban ot kek mudur mafi ipelut lagi jong kapor hatu umdai ba buram yang iki kentai hadu umdai bagi bau sngau I yang iki long keme ban pen biang pen bin ni ai khubleru yau senior executive secretary jong ka jingya sing kentai Reverend SR Dekar. Di ubaot kek menin di Reverend Arab sang. Di pastoru ili harap hagi babun kiliang haga bapenbit penbiang yaki jingdon kam jungi. Nang tangi ai ku bleru ikong bliss mertong ibala no kakarta ngatang supun ya I kong ngi kwa ya pi ba pin her ya ka balun ban pendan buram ya kan nabon sawian oh ngan lej bej iong ngan lej bej ngan klain bej ai ngu yo blay nang tai ikong mel ibalong kini kidai ki ex chairperson jong ka KJP Assembly ke ba mensua iniru tang maria ong wan ban pli yakini ki momentos ki bangi penkre na mari ka souvenir ngimpat la ban penkre ngin sale ha kan nipat bat nginda tho ban pelaj ka souvenir ngin sale pat ha ka snem ar hajar ar fusau ti ini kong melru da ka mensim ka bakmen I ongan wan bej ti nang ta
Kung mga laong menek ini ki nong hikay na JRTC kung enolin lang do kung lat basok. But ini iba ay Bible study isusi tariang. Nang ta nginong samano ikong siripo snaru. Maria ong mangingik wa ba pinwan yalap hang ni haka jubilee. Iru imong hood. Ay ngu yublay. Nakajaka ka bejengay. Ilawan. Ban kren menta ke janmin. Ay ngu yublay yaki eki ay baro. Nang tayo ki dekot ki delicates baro. Ki balia poirenti. Ki kentay ki long ki ba silenti. Si jengmut si teli ngamut ban ong. Ki long si teli. Haki eki ay baro. Lai sotang ki bapang bat ki bajae kanu ke jingjia baki la ban pep na ki meeting ki jungi. Habangi long haki nuki jaka ngi ki kentay ngi along kawe kabut kawe kabor. Namar ngi telot bor. Namar kata ladang ngi teli kata kamu nginom la ban pendem. Te aingu yu bleng bat kawe padru nga ai kublay kerpang yakini ki nong ring dur. Yaki nong syandur, ki samla jungi, ki bela pentebit hakan ni kekam. Hatu la ban le da mano-mano la dam lek training la dam syahikai. Kalong kebae. Wat ban syandur. Ki don ki nong syandur ki badan nang ban penpai ki briu. Ki dan pat ki nong syandur ki bom nang bom itenan. Di kining iyo ki specialist. Pi ki kam jungi ki dan laki jongi specialist. Halaki jongi benta ki bau bleu ai kasam. Ku bleu sibu ni ke Good News TV. Ya iba ban harna yor. Bat ikitu ki wei ki tim ki jong pi ki ba pilawan ban pen itenan. Ban pen pu pen ping. Ba ki pat ba baro. Haba menin ki yapun na selong ki ong. Ade ke be itenat ba kata ka jubilee jong pi. Ong na ipiatim. Oh ti fila pelat ti hagi tibi. Oh ngong ngam tibi airu em. Ngam tib bagi yo ilut ki briu berokhot. Na kata sengu pela. Kajuk jungi ngilalong outdated. Nrai ki kena samla menta. Do pinang yai syafrang. Nang yai syafrang long specialist hagi benta barok jung kejing im. La filong airu. Kakam kadon belai haki badon kamon bantrei. Di kublai sibun ublai kerku yang jing im jong pinang ni sakman. Kendiat ru ngakwa ban penpau ke kerteng jong kini ki arngut. Ikong bakor ban ikong belorit soklat ikong bakor lengkoi. Kini arngut ki kun samla ki jongi. Ki bela trei sitam ban ya penbit penbiang ya ki jing ya keren ya ki ling. Bat syari wheels. Banya aye kita ki ling bangin dup yo iha ke screen menne. Dailang bajong ki. Ngaru ngasyong hang ni. Ngayo iya imem bi ikren. Kibo di ilang kenat na di istul hang ni. Bangan yo iya ita imem. Tengah suflang. Ang kumno ngalaman yo i. Kijing start. Ke science ba ke teknologi. Lada pi pendan kam hok ya ka. Kalong ke jing kerku, ha ke jing im ke jungi. Henrei la dengim nang ban penon kam, le sing ila ban ong, bagi long ki nong syun ru. Ki long ki syakri ki babhatam, ya ki ban nang ban penon kam. Do pi ki kun samla, im hai, ha ke jing im ke jung pi. Kumba ong ikong syiri menta, ha ke kam ke jung utrai, om dan jing kerdu. Ki kiniri sanya ke kam, sorka henrei ki yo ke kam ke bakam bah wat la ketulap kalong ke berit henrei ubleu kerku ya ki haki benta baro jong ke jing im ki bangi ki breu ngimla ban mudur ngimla ban nyau ya ki jing kerku blei ki baula the sei ngi yo i baki plung ki sngat wat la de ketulap kalong ke berit ngaken mau kumaong gitu gisam laju. Ayang itang da keserwajur. Tang uri. Sipau sengi. Haka rinong wei. Kilong tang kimrau.
kisam lam rau nrei ki job hakijing bahabriu ya baro simple living high thinking jo ublei un kerku tiyo ngakum klet yanu ki banga ai kublei namar ndala bunian ndala jrong ki nong yesim bentala ban klet yanu nrei wat ngui ai nga ai kublei ya baro kini ki hap ki berit ru ki beliar wai menne fi yaro yo trai pi pendan yo buram yo trai ublei uyo I ya pi un penlong ya pi ki kena tip singi bat pi long kum ki angel hak mat ju blei ban lech shaka himai ju blei don kam yaka jinglong kum ukna kum ki kena rit te pi long hak hima ke ju blei ki klur ki ju blei te kublei sibun ngan penkut no na kaliang jonga tu blei un kerku yakini ki jing ai kublei ka balengkot mentangin khot pat na ki jing ai kublei naka balang te I temen basan SK Sawian Kublei sibukun kong chairperson ia ketika benta ia kabafi ai lam yang ikum kabalang ia kaban yang hari ni kapor ia kaban penpau katu kania ia kejing songo bat ban ai kublei ru mar kaliang dia hakat bangadang song ban ngap ia ke ai kaba I chairperson elepan pau ia kejing ai kublei ngasgo kalabiang bat ngap dari isu bandang mong dan rekom balabu haka program ngayang ngani kapon nakat yang jong kabalang ya kaban penpau ya kejing songo bat banai kublei na kabenta jong hilang baro hakaba ngilala ban pelong ya ni kejing seng jubli kejing rakhi kejing dapsis pa nyo perusahaan snem jong kejing long krastan jong inaban hari kabalang kejongi nganget kalong kejing kerku ya kaba ublei ulah kerku kumba ikong ilaong nadu kasni ya kaba ngile akut kum kejing seng kentai KGP assembly ya kaban penlong ya ngani kejing seng hak ni kabalang kejongi bat ngasukwa ya kaban penpai kendiat alor ke kaba ikong ru ila keren hak jadi bat kejing penbet ya kaban penurlong ya kani kejing temu kejongki Hakasam tarik ke jong benai me jong ne usnem kum kabalang ila yo priang ya ke siti ya ka bakila tho sangi kabalang ban pentip baya ka jing seng rakhi na ka banta jong ka siki kan long ha kabalang ka jongi kum tu kum bai kong ila tho na kaliang kabalang ila khot ya ka kamti balang bane song bane perkhat alor ka ni ka jing tho ten re hawin bang ila pe Ibu kani katarik ke bakilabu ia kakendai bat sifau tarik jong bunai September kum kabalang ngila don dia ke program bat kata kalong bang ini oban siet ia kita main besan ha kabalang tika komiti balang kalau suong bet bangin ai jing tip bangin omlaban priang gani kasngi watla ngidon ia kaban siman priang te kombalang kong tanah ni ke juk jong kepor kabamenta tang ini UACT ila biang ya kawan penlong yang ni kecil seng. Pada kata kalong nomor ngala sufon no seikong sekretari, ibadai general sekretari, sa jengai nang dia, bania tu ia ke bakal komiti balang. Kecuba bar kata kalong panggil melawan priang, walang idon ya kaman siang. Tanah kalian jong ikong ru imat ilara seka komiti. Bat hadiah yang teman pesan, pidon mo kaman siman priang ni kini kejaseng ngomong ho. Kita kini kejubah. Te hadiah kita ilang yang al dakalong komta. Nakal yang jonging yang don tarik ai ma pino ya katarik. Bat hadiah mengalah ai. Bat kata kalau long ngilara syubnai Oktober. Bat hadiah bela pentip yang nakal yang kajong kiru kiong kataru kambet. Tesega bat nyenya jir. Dan rei namari. Kacing iet ban syakriya ublei.
ke bensim ke berhem kum ka balang na ka benta ya ka ke bakajing seng assembly kalong bakajing tebu ke jongki hakajing lang perkhat kam ka balong haka assembly hang ta ya ka balang setengah ke jibot ke jing perkhat kale se ka balang so ya tena ka benta jong ke ni kum ka balang ru ngem sudon da kum pat pan kernga pat sasisien ni terwa ya ka khanda bat sifo kum bai kong service ni yong bat man kiru kirong to ka biang te ka banga ko abane kan bane thu kalong kum manga lo om tan wala kalong tang ibe isithi leng bajong ki je kren da phone dan ringi sodon kampru ya ka bane kan do kadang bangin yo bane merging mat bane penbet ya ki kam ki jampan ki bade bani acha kaman kum ta hakan nyau tarik jung bunai Julai kalong ka por ka baling kot lada ya keren Julai Agust lalaban penlong kum ni ya kini ka seng baru jemde ki jingla ki jongi ki brio ringi aigo yo blay badai mo u balai alam hasua ki ai baro badai hari kan nyau torik hapling jong slap o bajur na kaliang jong kinong kit kam baro ki le poi tu singi kan ma ye song ha tai ki yeng balang hang tai but each person ilong yang asua bani sedang bani perkhat teban pesan doai mafi tingarung akhlam pene bat sam kerenga bat suaban doai ngah pediang so bahaya ki bat ngalaya thu ya ki ru da kamen sim ka ba kemen ngong kong kedi kejing peniat ke jong ublei kedi kejing seng rakhe jubili kedi ka balai ka balang ka jongi ka baning kong ngila rakhe ka ha ka jingwan jong ka gospel haus nam arajar khan rio ya ka jing dap sis pa nyo fusan snem ka baar haus nam arfu ar ngiyo ban penkut ya kan ni namar bahau toy usnam arfu we ka don no ka pandemic gum tu ko bakalong te hau arfu ar ngiyo ban penkut ya ka jing rakhie ya ka jing dap sis pa nyo fusan snem jong ka jing alan ti jong ka balang bat sau ni usnam ngiyo abyang pat sa ka sis pa nyo fusan snem jong ka ni ka assembly jong ka jing sen kedai ngasko ki di ki kita ki ba ublei ulatmu nak bentak balang nong saulia ni kum bai kong ka balang kemi bat kum ta ki ja om de ki jingla brio ke jing ka balang andre kadi ka bau blei ulat mulu pa nadu ka basdang te nganung penslam bat ngasuru bangam don isu manang ai khublei namar ikong ila ai khublei lut tenre ngamla ru ban ya ilat ya ke ka ba ladangan keren lot kat kumani ka program ya ka bagi jing sangen tei 8 bet ya kan sim ya ka por nrengan syukran tang ya ki benta ki ba hamdon kam ki ba le sia nganong bla hi banum ong ai te sasi sen pat nakaliang ka jongi ru ha ka ni ka por kong ni kong ngimla kham da aingu yo blei ubla don ringkat bat ngi hapring jong ni ki jing persang ki jongi ya ka bangi yo iru ya ka ni ka jing seng hagani gasgi kumtu kumbakalong. Dia ngasoman ai kuplay ya pikinong kit kam jong kajing seng thei KGP assembly kitu khat wat ke delegates bharo ke bela poi renti nadu menen gasgi wat ngi yo isi sha ba kajing poi jong ki kan thei kum bala ong baka jingdon jong ki delegates ki balwan sakane kajing seng kinlong arspa ngot te imat lakim la bane poilot khandiat khan soj ki dun andre kabalong kababun ngala banong ha ka jinge poi jong ki delegation nen gasni wala da ki don ki bom simena samir ru andre ki lelik phai no ki yeng ki sam ki joki ki dang la bane be bane ret biwan hang ni ka juk jong ni ka por jong ka kali bar ki jan tu ki sturok lenti ki singkien ten re ngi suman aing mo bokalong ka babun top ngala banong da ka jing poi jong ki delegation na ki jinge seng ki bangi ayo ban pediang te kumjuru ngamla khabda ai khublei na ka banta jong i moderator jong ka KGP assembly reverend GS Litan nang tai reverend Asad Khar ibadai ru senior administrative jong ka KGP assembly reverend RR Rapsang administrative secretary wat kumjuru ya ki pastor na kasinat kebele poi nen kesingi wat kumjuru ki barang ya don hagan ko por te kumjuru ngamla kham dapan pau kejing sungguh burom nakabenta jong ki pastor
kinong kitkam jong kasora presbytery ya kaba ngatip na kaliang jong kajing sengkentei KGP assembly ru kilakot sungu bahaya ki bat kum kabalang ru ngilakot sungu bahaya ki bat kilang hiyo i bagi dia don hagani kasni bat kum ju ru na kamta ke pastor ka kitkot bat kinong kitkam jong ka district seorang mau semai kibarayawan hagani kasni kumbai kong ilaong mene baru itu kibang kot ngi kiwan lut wat kalong kecing paniat kecong ublei te ublei sebon nga soban ong naga benta kecing don ringkat kejong pi kalong kecing pensengan kecing aibor aimen siam omtang ya kecing sengken thai KGP assembly hamre na kabenta jong kabalang kejong iru pi bere nganut wat ngamut wat ong kapta nomor kada ho bangi berkhat ingin kecing seng manlong ngi berkhat imat kan salong kabarit lah naman na kaliang kajong nga kumuwi ni ki dekat kibaran haka program committee jong ka district habang layasong ka program committee nga laong ya ki dekat kibaran haka tu nomor ban pentip ba kum kabalang ni priang ya ni kajeseng kabalang ka di kabalang kalong ko bala ba ngin khang ni kajeseng apo ka district ba kum kabalang ni saudai iban le kapta rei kecing ajimut na kaliang jong district kaum ba kum ba ki julong ki wi pat ki jeseng assembly jong rang baru tu i fe long hi ba pi jang ko balang pat ki jeseng kan te dia kani kalau penuh mesti pendiat nya perkat tip kat nungut dia ke bane poi jeseng le sitang pat ke delekis bagi dot ki dong ket kam ten re bang yu i men ne kat tu ki para bang ki bana jan pat ki bana jangai kia poi nga soban ang aing wo si saya ublay upam sim lapan leran yang habang yang kan sakri ublay akan kono ko benta uslap upan wet kendiat kam sim don ka jing ki jong ki pramet file song hop pias ngapjar ya ke jing si sa jong baktin ka jong ublay ka ba pios kini baro kilong ki jing kerku ki jong ublay Tesunga ai hublay lu ya kino simpel tabaro. Nadu kitu kiba la sim ki jing ruai perham men siam nadu menen gesingi. Ngeso kolong kecing ai men siam. Naga benta jong hilang ki be sakri ya ublay. Kumjuru ya ki kwaya bat kiwe ngadum tajer yanu ru. Bat kumjuru ya ki nongkren ya kaktien ke jong ublay. Nadu nen gesingi hadu kani kacan miet ke pementa. Ngeso kolong sisa kecing penken mau yang ikum ki bangait kumdo bangin im ngen yat hagani ka pertai kat bangidang im ngeso ban ku blei sibon ya kitien ki ba kodor na kitien ke jong blei ba blei nang yalam ru ingi kum ka balang pat yang ilang ki para bangit ki ba don hagani ka jeseng ki ba skap ki ba saskor ya kecing sisa jong kitien ke jong blei ublay unang kerku yaki unang aibor yaki hak binang laban sakri ublay haki benta ki ba ublay udon ni kaban peniyang na kabenta kaburom kajongku te ngamla ru klam ta ai ublay kerpang kumbolong ikong na kabenta jong ke good news TV ke tim kajongki kebangarung am simpoi perkhat bahkan long kumtu kumbai ikong ruyong nomor ngaru imat ngala ngim ip siu kakatuka juk kabo pentamo kabo ngim yalang ke kabat pendon kamu tangi mobile phone ka sulong tabat susim dia kalau long kecing kerhu ngasobanong kumbong ikong kila don sibun ki belakaran yang ngaru ban omong ngempoi perkhat bangin yo ikom tu bangin yo sngo ya kaktien ka jong ublay wala dangam yo e galan banwan si ke jeseng ki bubun ki para bangai apo ka balang ki bun kam ngaku apa itu kim simla ban poi si ke jeseng namangi hap ya ka ban penre ban penwit penbiang na ka benta jong phi ki hot ke delegates ki bawan na ka balang ka jong henri kan ong kalau long ke jingkerku kalau long ke jing aiman siam ya kiro ki yo ya ka porban pek lingba ki mobile phone ki jong ki ban sengap ban saskor ke tiet ka jong ublay ublay sibon naga benta jong phi nga somanong ublay unkurku unang ay buari firu bat kani nga somanong kalalong sisa ka jing si benta naga jing sakri ka jong phi ya ublay unang kurku unang ay phi ni ka sap ka pinangla ban penergam
hagi dung ni benta ya ke bau blei udon ya kaban pan don kap na ka benta ke kerting ke jong ngam la ru klam da ai khu blei kerpang ru na ka benta jong ke Assistant Executive Engineer jong ka MEP DCL iba ha ka jinge keren ngala kerpat i be in so ba banung penlip ka light hakini ki arsingi menen wat benta nawarngi yo iba ka jing penlip light kadang don hang nung ko por ka bangi melaban tip haptam ka por mensingi te kum tanga sumban ai khu ble i ban pan pau ka jing sungo ya kani ka jing trailam ka jong i bani kum ka balang na por sa ka por ngi ji don kap ni ki bat ki du sa skor habangi da ya ka ban kerpar red ya ki jing don kam ki bangi don kam kum ka balang uble ker khu na ka benta jong kiru bat kum juru ngam la kham da ai khu ble na ka benta jong iteman pesan riki nongrung ngane thu ifi kini ka pandal tang si singi teng lapan yang ya kana baru uslap piatip lengba jong kita yo kum ka balang ngi klap yo e kalat bantre kata kari ke ba lebu ye ha ka sing ya re habang ngi kerpat ye ilong buat huslai ngan pendap bat kalalong kum ta singi palai si teng singi sedang bantre bat singi thodieng ki pendap benbet parosimet bat ngila ban long kum ni kum barong ngila lai na uslap ngila lai na ka jing sit jong ka singi tu bleun kur khu ye temen pesan ru ha ka benang la ban ai ka jing sekre ha ki bun ki bentak ki bakum ka balang lingi dan kam bai ye ngi ju khot ye ina ka por se ka por ya ka pani rap ha ba ka balang ka don kam ye ki bakum ki jing seng kum ju ru ngam la ban ram depan pau ka jing su na ka benta jong ye ba pensai sawian nomor kini ka sound kini ka kor jing pensawa klalong ka babit ka babiang ha ka babaro ngiyo ban yo snow lingba jong kini ka kor pensawa ya ki nongkren pat ya baro ki benta ki bangi dot kam ya ka ban pendap lingba jong kini ka singi ubleun kur khu na ka benta jong piru bat ngi skam ba uble unang dor rekat bat pi ha ki por baro te kong chairperson kendiat ngasngau ru banganum la ban ya laj klam depan paru ye ka jing songu na benta ka balang kumba filatip kong nei la ko por blingkot ngarum ngole thu ka por ka blingkot henre ki para banget be ye tapo ka balang ngasngu banong khublei sibon ubleun kur khu ye pi undon rekat bat pi lum dei ke jing trailang jong ki para banget ki be ye jaga balang ke rempe yang kristan ka balang ki bala kloi ban priang ya ki jing pan bet baro ki ba ka balang ngiju kerpat ye ngina ka por sa ka por ban ye kit ban ye tenrong ye ka kam ka jong blei la kalong la ka bet na la kalong da ki jing tenrong ling ba ki jing ai sa ka kam ka jong blei un kur khu na ka ban ta jong phi on ai phi ka jing kwat ki jing khia bat kham tam ya ka ben siem jong ka jing ye ha ka phinang la ya ka ban sakriya ublei ngi pen pau ka jing sungu ru na ka ban ta jong phi ki balala ban priang yi gitu ki kwaya baro hot ke dele ke siki yeng ki jong phi bat kawi ka bang kwa ru ban kerpat kalong kiton na preng ke dele ke ki bala appointment nin kasngi hanre ya ka bangila ai ban ta siki yeng ki jong phi ru ya ka bangim sem lala ban penbiang namar bakim sem lapoi namar le siki la ban dei bakila surujasta rekila le phaino kumong ala ong mentan namar kalenti ke jan menta tenaga banta jong phi ki para banget nya so banong pinum so iya gania namar ngile persang ia kaban penio benta lam siapi baro ibra priang ya gidi le haki yang ki jong phi andre na gini kita ki bangi melaban kiar inget skam mo pinum so pinum bat pinum tho andre ngidang don sibon ki kam ki bangi dang don ban pendap na kaban ta ka brom ka jong play ti kum ju ru ngamla kham depan pa ku ji sungu na kaban ta ka jinga seng kenthei jinga seng samla bat kum ju ru ya ka reception committee hadian mengila priang ne ki jinga seng ngila thong ni committee ka bakar pang na kaban ta ka jing penbet penbiang ye ki baro bat kiru kilele sitom ka bala ban tau ya ki wi pat ki committee ret ki bari ban pet hala ki jong ki benta
nadu ko paniat ya kali nang ta ke priang jeng aigo bat kiwi ki bangam ko ban jer mulak ban jer lut apring jong di kapor krang ba kanum sim di kapor naga banta jong phiru khublei sibon firi trei sitom firi ba sitom apring jong di kapor bat ki ngai yoi kilong ki bayat bet jarenti kumjuru naga banta jong ka police department ki bledon banta lem bat pi lingba jong di kasni ngai kamu bleu nang kerku ye phi lingba ki kam ki dup ki ba phi trei padon airu ya ke jingkot ke jingkya te khaddu ngasong ru ban ai khublei klumi phi baro lang ka ni por kum mangal ongam numla ban jer lu di pi wei kat kum ke ni ka program pe ka bala pan be re priang ya ke ni jing ai khublei ke jongi kum ka balang ublei un khu na ka banta jongi lang baro ki para banget ki bukan se ni ke jeseng lemda ma phi wan la ke ni ke jeseng le sie kan long ke jing sekri ke batli ke jing don ke ringkat ke jong phi kalau I men siam sibon ngaget ya kajing seng kan ke GP assembly kalau I men siam yang ikom kabalang what happening jong kajing do jingkerman kajing ko mangal ong mana sakmar ublei un kurku na kabanta jong phiru bat suga bangan penkot nges ngoru ban kerpat na kabanta jong phi ke delegates kitu khat kitong ket kam hoan ila priang ifi se kabalang kumtu kumbakalong tin rei phila rubai le se ban syam Bania kendo ia kijing tuna, ia kijing bombiang, bombet, dia si haki yang kisam kijong ki para baget kijong. Tena ka benta jong ki ngayang ha kani kapor ban mangap nabi. Ba finomia tahu ia kita kijing bakla, ia kita kijing tuna. Henrei ba fin priang ia ki kembakilong. Te habdu kombolong ba kadi kijing ai khublei markeliang snow benut jisha. Bapin mi no, walai long tang arsi, henrei ngasoban ong bagai cek kenduk lang keju. Kelapar ham si saya kaman siam kejong. Banyak kelat akan dikopo. Ngasoban ong lalong kepala bantang ya sak siapa. Henrei ngisau tu ngidon lagi bentah-bentah bagi don pendap. Tentu beliau undur kui pi baru kong nadu ke nongket kam jong kejing sengkin tai KJP assembly ngipa ya pi. Bapin le ringkat bat ki jingker khu ki jong ublei ba ublei unang ai pi ke jingkat ke jingkia una ai pi ke jing start ke jing sempang ha ko pinang la ban pania saprang ya ke jing seng ke GPS assembly ya kat ba ublei rasanya ki terpeng ki batlat ki jong pi kum ki ken thai ringi nge ba ublei un ai pi ke bor ha ko pinang la ban tresit ram na ka benta ka burom ke jong namare tangi pha ringkat ye pi ro bat ki jing duai bat ki jingker khu ba ublei no ringkat ya phi baro bat unkur khuru ya ka jing seng thai ke GP assembly lengba ki por ki badang sa ha ka ba trei na ka ta ka burom ko jong khul be sibon ni kilong ki kentit ki barengkot na ka ta ka ba rom ko jong ublei amen. In poin sekawai pat ke bentai, mentang ini ke jimpen benan naka assembly bat naka balang ladada. Kong chairperson kijing penbena menta ki basa kilong stang kijing ai ngu hidang yo biang ye kijing ai sngub ha na ki pra bangeng si hajar san pho tengka mat kijing ai ngu ke bangi yo lum ha ka por kami kat kendai hajar sispa andru khusau tengka kumta bangi kenlang ya baro kijing ai ngu ki bangi yo ban lum ha ka ne kijing seng nadu menin janmit kimi ki balum pla kimi Shilak prapo hajar nriuspa sau pusau tengka plus bat ka donation kendai hajar san spa san pho tengka barok kijing aingu ki bangi yo lum hakane ki seng kimi shilak kendai pho hajar shispa kendai pusau tengka shilak kendai pho hajar shispa kendai pusau tengka. Terus saya simpan menikah pon nak liang jong kapalang ru ngisau bangim dan isu ya kapan pentep tenrei nak benta jong itu kijing seng samla ya ki bangala pentep ne ban singi jing seng samla balang laring o bat kumjuru ya ke
Thomas June School of Mission lada keempat lej bandrung sekitu kijing kiba ngi lapan bed ngi sung kerpat yepi bapen sung bah ya kabani rung sasi sin pat ding bajong keni kacan bed te kajing pentep kalong ru na kabanta jong ki samla jong kabalang ngi kerpat yepi bah hadian pelawai keni kijing seng pen sung bah ban ya sa support namar gidang don sibun kini ki kampat ya ke bangidai ya kaban pendap. Mentangila poi hakapor ke bakut. Ban kliap no ya kani ke jingra ke jubilee menta katsngi. Di kublai sibun ya baro ki eki bangila pendem. Dongi nginya letsuk letsan sila ki jong ki ying ki sem. Hakelenti ya jongi baro la janne la jengai. Ublei undon rengkat unya dani ki jingma ki jing mensau baro. Bangya duai bau ublei un ai hangi ki met ki bakot ki bakia. Bangila banyak sempan haka jubilee haka closing jubilee jong kanabon sawian ubleun kerku ki benta baro mentangin pois ban penwai no yang ni kejing seng da ka bangin yar wailang kejing ruai ka sanspa prapopra ngidon kam ya mensim baku kum haka singi pentekos bat ndala dep ban ruai haban kliap no ya kini ke jubilee nga kerpat ya i Reverend JM Pasa i pastor in charge jong kini ke balang be in duai halor ki benta ki pengila pendem bat in airu ya ke jingkerku penwai sanspa prapofra drai kum hakasngi pentekos ato te daga borba bakrau ban ingdu ki pop kum haga ding berhem amen sim baku tuan amen sim bajem nun a tuan nokloi ngi ki khun jong mi don kam jing im penduk ki jing snobha ki sentiu pertei bangan budru tang yami tung yang lang baro Traikum hakas ni Pentecost atau tiada kaborba bakrau Babkum hakading barhem amen simba kutuan Amen simba jam nun atuan no kloing iki kun jong mi don kam jing em penduk ki jing ngau pa ki sentiu pertei bangan buat rutang yami Terangi dang hadukan kapor yumen simba kut kajing kular bamen no hapdeng jongi try menta Human simba kut kabor Amen simba jam nun Atuan no kloing iki kun jong mi don kam jing em penduk ki jing ngau pa ki sentiu pertei bangan buat rutang yami tung ini Dubai long balakerku ya ke kerteng kaba im bat kaba don bor ka jong me au blei ya ki ki bakrau ya ki ba don buram ki ba malapen pau lengba kan ka jinge seng jong ke jing seng kan te jong ke KGP assembly
Lengbakan ni ke celebration ka bangila yo ban kan mau ya ka jing dap shispa nyau busan snem ka jing long kristan jong ka syakri ka jong me i nabon sawian ngi aingu kan rad bait na ka benta ki benta barok ki bangila yo ban pendep nado menin ka step haduk ka di ka sngi barok si sngi haduk ka di ka por ka bamenta ngi yo i ya ka jing krau ka burom ka jong me oblay ya ka bamla pen pau hangi ki kun ki bait ka jong me nama kata tu isneiru kan rabi panaya kerkui laga jong ka jeseng kan tei ke JP assembly hagi bentah ki baper bikinang dei ban trei ban penon burom bi ka kerteng ka jong me hoi ben kerkuru kan rabi yaki kubor baru ki bang layo diang naduk menin ke sengi hagi di ke sengi baru si sengi bat haduk ka di ka por ka bamenta kinda long ki jing bam ki badei mensim na ka benta jongi bat jonga hang ni bat hagi benta jong ka jing im jongi ke badang sa baro atrai tu pelait de kebekurku ai ke jingsuk hapok ru na ka mana gospel jong me angin bam da ka bangu ka jingai ka jong Jesus Christ unong penim jongi halor ka ding pena ka jingit ba ka jong blay ukpa na ka bom jukut syaki bom jukut bat ka jinga slok ka pentengen ka bayai lam ka bayai kerku bat yai hikai ka jong mensi yang bekut ka bor kini ka jing kerku jong blay bom jukut bal shon sharp na bom jukut kini syong dap kerhai bat ngi hang ni balau ke jong ka balang kiru nget kiru khot ki badon ha kani ka ri ka jongi ha keleng setelah ka perther kumju nado kani ka klip mat syaga jingim ka bom jukut ru amen. Panjatan ini deh. Mah, beli ya,